Shimbiang kasla Ndruspa sao paulai Kijing duai Tong inaingu yau nong peniem jungi Ubalawan syakane ka perthai Knang bau blei un long lem bat ngi Ya roh yang le kunrat bat nisau yang le Ipriang sobha bat ya roh yang me Ulur step bat mai Uso neng kong na kibayab Ai bengin yai rengkat bat me Ha ka jingshai paskha Ya roh yang le kunrat bat nisau yang le Ha ka ne ka singi shong thai To yarab ingi ban yo i Ya ka jingi tanat jong ki jintao jong me To pli ya ki khmat bat ki donut jong i Bangin la ban ik ya me Ha ki jintao jong me Ya roh yang le kunrat bat nisau yang le Ko kenrat Ngielum saudong kami jong me Kum kaying kasem Yarab yangi Bangin klet ik jingjau mensem Ban penbek ya ki jing ya per jingmut Bat ban ya maap mar keliang Ya roh yang le kunrat bat nisau yang le Ni duai na kabanta ki rempai kristan To mensim jung me un penya teli yaki haga jingye bat ga jingye Ya roh yang le kunrat bat nisau yang le kokpa jungi Ubah ne kelong kukui kedeng cume Kawan kai ma cume kelong kemon cume Akan kedeng ubah ne Ai ni bentar suam ni kebelah kasih Waktu maaf ini direkam cume Kembali rumah belas sini Wajalan ni syar hidup Kerek baik ini kasih to ngin ya duai ablay try kenrat to hikai yangi barbor banting burom bat ban iye ya ka kerteng bakhu jung me naba mem jupep badiada ya kito kibaya sa haga jing iye jung me ipan ya kane dau kris utrai jongi Amen kau burom Hau pa badau kun badau mensim bakoi kumba kalong ngamaning kau juminta berabo jinom la jinom amen. Dah sau bahas syong sipang. Kastep kebak kemen kebak kebas sau kemen bat kajing ya ro kajing sau ngu ya ublay try kenrat. Ya ro ya ublay try kenrat nakani kasngi kebak rau kasngi kebak kemen nak benta janga jang pi iway pa iway. Ai ngui au blai ubala suma yang aya pi wei pai wei baro simit ngila yo thia suken jai hakajing suma sukher jungu wa ingi kani kasngi utrai la ia kabaar bat kade kasngi kabangin ya ro pendon buram ya ublai ringkat bat kani ka paris nongpo ringkat bat kani ka balang snong hangni ha kaba ni ai ngui ya ublai na ka benta ka jing khot ik ka jong u ya ka jing long leng do ka jing khot ka baker pang ba ublai ulaเป็นกันตังละเป็นสเลเมเนนกัสงียาอุคนพรังสงีจองกันนี้กับบาลังชนองนังนี้นักกันนี้กับปาริสจงีอีฟาดาอันเดรียสซิงคลีอีบลาลองอิเลงดอซอบเลแต่หากกันนี้กัสงีอีวันหังนี้บันตรวายกันนี้กับมาสกับบันิงกองกับจองอีกับจิงเซางูยาเบลย์ทรายกันรัดแต่หากกันนี้กับสเต็ปงับเรียงเซาบายพีอีเวไปอีเวนัดอีฟาดาอันเดรียสซิงคลีIban saterwaya kani kamas ke baningkong ya kiling do baro ki balawan na silong ki balawan na ki jaka ba pher na ki paris ki balawan ban ya terwal mas lang ngapriang saubhaya ki iway pa iway ngapriang saubhaya ki reuniam ki sister ki badanang ni ki balawan lang nam ta kani kasngi kani kastep ngapriang saubhaya ki ya ki nong syakhot ki bahaying hasam ki paralok jeng ipada ki balayawan lang Bad ya kipai riungeng bar khoi jong kani ka balang snong hangni hanong kra bat jong ka parisi baro ka wei jong ka paris nong po ngapriang sau bahaya pi kani ka step ngidap da ka jing kemen ya pi iwei pa iwei ki bahaying hasam jong isis jong ipada ibala wan lang kilase ki dei ki ba ki jai singkli ki bawan na ki wei pat ki snong ki wan ki ba na ki wei pat ki balang ki bawan lang hari ngapriang sau bahaya pi iwei pa iwei ngapriang sau bahaya pi kiri orang ba ki badana kani ka step ha kani ka sngi ngidap da ka jing kemen ya wan lang le senga nom la ban kan mau kerteng pi iwei pa iwei hari ngapriang sau bahaya pi iwei pa iwei ki bawan ha kani ka sngi kade ka jing wan jong pi kadang ai men sim ye ini long do soblei batmai
ngi pediang sau baru ya bar khoi kini ki kuaya ki balarwai satenat ke jing roi step ke jing ya ro ke jing kan od ya ublai tengi dai ban kemen ngi dai ban ya risa ngi dai ban shat kemen ma balai ba ublai ulak hot sa iwai leng do nang ni kadai ke jing khot i ke jong ublai ka bangim shamla dawa ka bangim shamla phos new handai kadai ke jing khot i ke jong ublai te hakani ka step ngop pediang sau baru i pada rangba ma jong kane ka Paris Nongpo, i pada Agustin, ki pada Senrap, ki Bayatrai lang, ki Katikis, ki Rongba Balang, ki MC member, jangka Paris Council, jangka Nongpo, kabala pen krom, ringkat, ki Senglong Kepa, ki Senglong Kemi, Seng Samla, ban pen pu, pen ping, ya kani ka sengi ka bakrau. Tengok pediang soba ya bar koi, ki lok ki jor, ki belawan lang hakani ka sengi. Ngidap dak jing kemen ngidan ka kadau ka bangin ya kemen ngini arisa, ban saungu ya ublai, kat kani ka jing ai. Ngadap dak jing kemen ke bakrau menin kasngi prangot ki riu slur ngila benong mo ki bala len ya ladi mo ban long ki ling do ban long ki riu niam kadai kai ka kam ka ba ublei ukhot tingi yasno men sim lang mo hakane kasngi te menta iling do thamai in sawan hang ni akhmat kaduan kadupan inda ilawan rung hang ni ngin ya yeng lang kum kadak ka jing priang buram mo ya i benun rong ringkat ka syat ka kemen kalong kai ke bas ngau kemen hadu kata-kata, mo de nak kata kadau. Tengah kerpa dia piki lok ki jor par khoi ngin duai keng nak bentau neu leng do batmai. Mo ba mai ni yai ne. Nama ngidan kam ya ki leng do hakabalang ka jongi. Nadam dan ki leng do kum ong bishop Balaklano Bishop Dominic. Ong ki bon ki jaka ki ban pli Paris henry umdan leng do hap sange. Mo tingi dan kam ki leng do sibon. Kenang dak bangi bon ki leng do ngin bon. Ki jaga ki ban pli ki Paris nama ki lengdo ki dai kita ki nong yasai ki nong duai ngios ngau menen ba ubisha Victor angkum no ki lengdo ki dai ki nong yasai ki nong duai na ka benta jing ki pai jong ublai tengi don kam da sisya ma menen ngana yakran rei rangba yong ngisau kemen sibon badan ki lengdo ba ki long ki nong yasai ki nong duai na ka benta jing Demangi ki pai jong ublai pat ka kamram ka jongi ban ya sno kti bat ki ban kershan ye ki ban ai men sim ye ki kadai ka kamram ka jongi nama maki kidai kita kinong duai kinong yasai nak benta jongi dia kani ka sewa kani ka sngi ngidap dak jing kemen ka bakrau mo ku bangalong ye pi menne ka jing kemen ka bawan na ka danut na ka men sim ka jongi ka jing saungu ya ublai dia kani ka mas ka bakhui ka mas ka baningkong jongi interwa induai nak benta jonga jong pi wei pa iwai Mamangiru, manginang duai sisiu ublai, ba ublai nang penmi sisiu kiling do ki riuniam, nakakur kajai jengi, etang nakakur singkli, nang penmi nakakur maring, nakakur makri, nakakur nongrom ki bon ba, ma ublai nang penmi sisiu kiling do ki riuniam nakajai ka kenja ka jongi, kalong kai ka jing sau kemen ka jing sau krau, ma namar balai ba ublai penmi, dede nakata kadau kadai ka jing kwa jong ublai. Kajing kwa jong ujisu ang kumno mo ong kaleng kha ka he ka yar kinong trei tang khendiat to duai utrai jong kaleng kha bon pha bon kinong trei kata ka dei ka jing duai ka jing kren benyau jong ujisu mo ba on pha bon kinong trei teng ila i hang ni mo ba kani ka ribhoi jongi ngila dep rakhe ya ka centenary mo ka jing dap chis pa snam ka Paris Nongpo ngi i ka balong ka kemi jong kane ka Paris apo ribhoi henry ngis ngau le ran bania thu yepi ba la ka Paris Nongpo dang saungot kileng do la shispa snam la tam mo ade dang saungot mo saungot long na kane ka Paris jongi menta hoi ngila don na umden na sneng ngila don na Maubri ngila don na Berni ngila don mo henry ngimpadon menta saka so lai saka umbir mo te nakamau lasnai ro mentangi don hi ki balangat handai kidang bon pat ki bangim padon tingi dang tang kendian ngot te menta kilawan da ka syat ka kemen da ka jing kemen te ngi duai ki nak bentau ne uleng do ubat thmai ba uniai ni adu ka bakut kumba ong ka siti sak hebrew milong uleng do syabam jekut Melkisedek syabam jekut ban long syadu bakut ka jing im ban long leng do tingi dan kam ban duai ban pirat da ka ne ka sengi te ka ne ka por kan bowling don rong ini yang lang bar khoi kalan poi hang ni ini yang kum kadak ma ka jing priang buram ya uling do batmai banwan hakmat kane kaduan kadupat uling do udai uta unong nya unong yasat nak ka benta ka jongi iwai pa iwai te
hakani ka por ngi duai ka hakani ka mas bakhoi hakani ka sngi ka mas ka baning kong ba ka ne ka mas ka baning kong ka jong e ka long ka e ka ba mangi ngin bu ka jing thmo ban duai na ka benta ka jong e ngi duai ro na ka benta ki khon ki ti jong phi ki pai jong ublei ba ublei un khon ro na ki khon ki ti jong phi ban long ki leng do ki riu niam mo ngi sngok men hadu kata mo ba ka balang jong e ka balang katolik jong e ka em de ling ba ka jing don jong ki riu niam ling ba ki leng do te ngi ai ngo ya ublei ngi ro ya ublei ngi sau ngo ya ublei kat ka ni ka jing ai ka ba kraw ka jong u dan sida ka wei pat ka jing ai ka ba kham kraw mo ba ublei u ai la u jong u khon mo te ka jing nya yu kharis ka dei ka preng jong ka ngu ka dam mane blei jong i hang ni ngi bam ya ka ta u de khot u lem jeu ka balong ka met ka jong u jisu ka balong ka snam ka jong u jisu mano ban ai tang ki leng do mo ki pai jong phi ki pai ublei ngi long tang ki nong priang han re ublei ba ai te hagani ka por kum ka dak ka jing kemen ngin ruai ka jing ruai mo ka jing ruai ki kwaya ke sayalam ya ka jing ruai ka jing sedang jong ka ni ka mas ki kwaya ki ni alam ya ka jing ruai te hadin ka jing ruai pat ngasa ai can that introduction ane ka jing sedang jong ka ni ka mas bat ha ka badai ro ha badai ba ka jing im jong une uling do batmai u Andreas Sinclair Ka number jing ruai lai spa lai po nyo. Ka number jing ruai lai spa lai po nyo. Kilig do par khoi kilawan ban senran ya une ling do batmai ban rong sha ka ne ka duan ka dupat ka jong ublei ka ying ka jong ublei ka bala pen pho pen pheng ka bala pen itnat la ra ya ka ktin ka jong ublei da uling do ubatmai ifada Andrea Sinclair bara ya ka ktin ka jong ublei ka ktin ka ba im ka ktin ka bala wan long do Tingi dap da kejing kemen ngiwan hang ni kadu khamat kaduan kadupat ban yaro ban pendon burom ya ublei ban sim bentai kene kejing nya kejing kriam kamas ka baning kong ka jong i teringkat bat kejing ruai ingin sa ruai kejing ruai sedang jong kamas kini ki kwaya ke saya lam yang i ya kejing ruai
ต่อสบายช่องชิพังมันจ้ากัดปาดีพีเป็นช่องกี่บาลาเป็นช่องชิพังhak ni kapor syua pengin sedang no ngilapoi hak ni hakmat kaduan kadupan iling do ila pensing ubi ya kani kaduan kadupot hak ni kapor te hak ni kapor syua pengin sedang senon ya kani kamas kabakhoj kum sasisen meneng ala pediang saubhaya pi iwei pe iwei te hak ni kapor ngapediang saubha sasisen ya pi iwei pe iwei kam tam iling do ibat thamai bat i pada Paris Press bat i pada balaya senran lang bat ki pada bar khoj ki badan hak ni kapor kendiat akabadai bat kajing im jong une uling do bat thmai ngakwa iban yathu yepi habadai bat kane ka history ka balengkot aswa bangin sang ye kane ka mas ka bakhoj lakhai pada Andrea Sinclair haka arterik ubnai ubakhat ar usniam siajar kendai spa kendai puar haka snong nong khra ka bamut kani ka snong ka balakhai idai iba henyau na prengki kendai ngut sipara Kidon kendai ngut sipara temai idai bahinyau. Idai ikun jang iba Paulus kiri makri ibam kuai hadwar ublai ibala kladno. Ipa jang i don ringkan bangi hagani kapor. Bangin sakan mau banduai kerpang na kabenta jang i. Idap da kejing kemen habaneng ban i ukun balong uling do ulong unongnya. Te ngiduai na kabenta jang i. Ime jang i don nang ni ikong Cecilia Sinclair. Idon hi kejing sitom kendiat hendai ilayale kat balak banwan syaying mani. Ngidwai bai nang yo kloi no ya kata kamet ka phat ka bakoi ka bakhia hadin bai la pendap ya ka matrik ka jong i hapo Saint Paul Secondary School Nongpo usnam ar hajar khandai ila pas na kane ka school ning po ya kane ka matrik ka jong i bat ila pen ya so ila de bat kane ka Seng Reuniam SFS Seminary Medi Pema kaba ila pendap ya kajing smai ka baningkong hakalai puai tarik ubnai imi usnam ar hajar khatsan hapo kajia selok kajong ka MSFS nabishit hapo Shabua Asam hadin bala pendap ya ka filosofi hapo Sudi Dia College ila phano ya i Shah Holy Rosary Parish Pural Siban kaban pendap ya ka Regency kajong i Hadin kata lapha no ye iban pule ya ka theological formation hapo MSFS study house Shillong ila pendap ya ka jing pule theological Orient Theological College Shillong lapha ban ila syapen kentang dikon haka khat nyau terik ubnai me ka bamul usnam uladab ar haja arpeu hadin ka jing pendap jing i ya ka theological formation bad ya ka darknet ministry ila syapan kentang kum iling do soblei minin kasngi khat nyau tarik ubnai January usnam ar hajar arpway dai Archbishop Victor Lingdo TKI kabangi sau kemen hakani kasngi yawan lang hangni hakani kamas kabakhoi kamas kabaningkong jang i bangi duai nak benta jang i mau blei nang ahi i sisia ya kamet kaphat kabakoi kabakhia ban menta kasngi yakani kamas kabaningkong dei mai hi ban terwa ban mai ban Haria ya kaktin ka jong ublay na kabenta jong iway pa iway. Temangi kipai jong ublay kibalayami na laki jong kiying kisam banyawan lang banduay na kabenta jong i kumbang laong mani banduay na kabenta jong i maublay na ai ya kamer ka phat ka bakoy ka bakhia. Te sa sisin na kani ka step sa sisin nga pediang sobhaya pi bar khoi nganam na nyaw kateng ya pi nga pediang sobhaya pi sya kani ka jingnya Eucharist ka baningkong ka jong i. Tementa nga khodi padar ban sedang no ya kani ka jingnya Eucharist. Tehakani kamas ngidwai kerpang ru nak benta kini ki para bangi ki bala pha terwa mas kerpang ngidwai hakani kamas nak benta i Alicia Mary Sinclair badan hak jingpang badan hak met ka phat ka bam da syai da klan ba ban yo jingkoi jing klan ngidwai kerpang nak benta i Xavier Kharkrang badai kasngi kha ka jong i menta kasngi ngidwai kerpang ru nak benta i pa jong i Paulus kiri makri ibala kladno banyo ya ka jaka jingsuk ka jing kemen ka jong ublai temen tanginya yang lang barokhoi ngin sedang ya kini ka mas bakhoi ha ka kateng ukpa badukon badu mainstream baku amen ka jinya e jong try jungi Jesus Christ bat ka jinyi jong ublai lambat kajinya selok jogomen simbakoy kin don rengkat bat pi baro
Peringkat biru. Konmen kepara beij hau Chris Jisu. Kenong dap dari komen keba krau keba blay lakot lawer yang ai pi way back way. Syakane kajaka kentang kajaka keba blay kwa ingi bendan na shimenta hakamas baksnam jungu. Te hakane kamas ban kong kajonga nga duai nam ta jung pi way back way nga tarwai kane kamas nam ta jung pi way back way nam ta me pa junga kiman ki para junga pada pi barok ki badan menta hangne pablay un ko kedok ya pi un sumasuk khere pi ya pi bat ki bayin siam jung pi barok te hajin pulai ban kong menta sui ni sa yo siao ba blay khot yang i way by way blay khot ya samwal badai kena red bompatip ya kajin khot jong blay reda kajin yarap jong eli Samuel bakhuj ulai sngeu la priang sindon yang jingkot jong blai kane jing priang ju ka penlong ya Samuel da ka penlong ka penlong ya blai un trei borba ya ka jing im jong Samuel te blai khot wer ngai phi way by way ka jingkot jong i kam de e ta ka jingkot penlong ki long do le penlong ki sister Henry ki kam ba manga ma pingi le da dei kino ke kamro ke dei khot ke jong blai te bun sin ha ke ji im junga jong phiru ni nim chem la su thu yang ne khot jong blai balai namar ni barbor ni im ji im ke ba pen susi yo blai ji im ke ba se ji im ke ba brai ha ke ne ke ji im ke ba brai jong ka do kumbang le yo siau ni sa yo siau ha kajin pulai kebar bangsa ya thu ingi baka met chungi kadai katampul jongblai kajaga sa jongblai dikamta komen ko para be hakana kasi tungin pen kre bhai la de bangin la bana shimenta ba ngin la pen kre bhai la de ba namar kamet chungi kambau simple ong kamet chungi kadai kajaga sa jong sim khut kajaga sa jongblai tungin pen kre bhai la de knang ba ngin long kita pepit e ban priang de kamet snam chungo Government ko para tungin ke bor bangin long kinong pop knang ba bangin long ki bala kre malet nyam ya kene kejin mia ba khoi nga pla how blade the bor para tapi comment ko para na le shule ta ji ha ta bin da kam to le ta ji le pala chuna ta ji le pala chuna ta ji le pala ka le chuna namar kata kata Maria bakoi Isa Jesusi yang bakoi yang di konan para bantuan chuna awrai leji ublai ben borbaro un isne yangi bat ndala map iki pop chungi uni lamingi shakajin imbam jikod amen. Tra
dongin ya duai ko blay badan bor baro ba im junom may ba penyaj ki baro ha penang badha kenda do ngap isnay yak jing kerpat chung ki pai chung me bato ay yak jing suk chung me kisngi jungi da utrai chung i Jesu Christ kun chung me uba im bat sin charang kat bat me hak jing long ka we jang umen sim ba ku uway blay jinom la jiu no Dapat ngin sngap ya ka ktin ka jong ublay ka benta ka baar ka jing sngap ya ka ktin ka jong ublay mangi ki pai jong ublay ngi de ban sngap ya ka ktin ka jong ublay kumba ka maria kala sngap ya ka ktin ka jong ublay kala puson hala ka jong ka donut man la ka sngi utrai ngi osngi ka ktin ka jong ublay ane ting teng ka jing long briu jong ngim ju puson ya ka ktin ka jong ublay de benta ka si ngin sa shashko ni ka ktin ka jong ublay kuma ileng dot mai ila lamprang ya ka jing pule menta ka sngi ngin sa shim na Kajing pule na Samuel kaban ya thu yangi kumno ba ublay ukhot ya Samuel berkaya dei sebak menta kasngi ma kajing terwaya kani kamas kabaning kong kabaya thu yangi ba kumno ublay hi udak khot ya Samuel balong un prophet unong ya thu lupa de menta ngin sngap ya kaktin kajong ublay akhot inong pule banwan syakmat Kajing pule na kitab ningkong jong Samuel. Samuel utia hapo ka temple jong utrai, ha kabala don ka senduk ublay. De utrai ulakot, ko Samuel, bat une ulati uong, nga don hangni, kumta ulamare shaw eli bat ulaong. Ngalawan bapikot yanga, Henry uili ulajubab, ngamshem kot, Kiletia, kum taula let no bat latia. Deu drive la kot biang, ko Samuel laki, bat la let shaw eli uong. Ngalawan bapikot yanga, Henry ula jubab, ngamshem kot kokun, kiletia no. Samuel umpat itu ya utrai, bat ya kakdien utrai, shempen pau hau. Hakasin kabalai, utrai ula kot biang yau Samuel. Ulaki bala lej shaw eli uong. Ngalawan bapikot yanga. Hangta o ili ula sungtu badai utrai bakot yau kena. Namar kata o ili ula ong hau Samuel. Kile tia lada ukot ya pi pin ong kumni. Tokren ko try na ba usyakri jome usngap. Kumta u Samuel ula lej ba ula tia ala kajaka. Deu try ula wan, ba ula yang najan ula kot. Kum haki we kisin. Ko Samuel, u Samuel ula jubab. Dokren ko try na ba usyakri jome usngap. Deu Samuel ula nangsan, bat u try ula don bat u, bat syempen bijay e wat ka we kaktian jong u. Kaktian ublay. Kasam saupo kanambar jingruai nyuspa arpo we. Kanambar jingruai nyuspa arpo we. Ngala ap kermen yutrai te udem hanga uyo sngeu jingkaang jonga. Nyuspa arpowe. Oh
Hakani ka pot pat ngi sngeu ngi yo sngeu ka jing puli ka baar ka bala siam na ka chithi ka bani kong jong u Paulus si Kristen na Korin hang ni ka pen kan mau yang aya phi lengba kani ka jing puli ka ban sang yo sngeu menta bakani ka met ka jongi ka dei ka jing ai ka jong u play kani ka met ka jongi kam dei nam ta ki jing sau bha jong ka do ong u Paulus ka met ka jongi ka dei ka tempel jong men sim bakhoi di nak kata ka dau ka met ka jongi ka dei ka bakhoi ka bakentang ta kadang ide ban sumar ya la kadang kene kamet ka baulei lo ai ka long ren yeng ka baulei lo ai ka de ka jing ai ka ba kraw na ka benta jong a jong pi de kane ka sithi jong u Paulus ka sapen kan mau yang aya pi ba kum no bang ide ban sumar ya kane kamet ka jongi hoi ngi sum ngi sle ngi pen khoi hen re ka jing sumar ka bakung san e ka de na ka pop nama ka pop ka de ka ba pen sneu ya kata kamet ka jongi ya ka men sim ya ka jing im ka jongi ta metangin yo sneu ka jing puli ka baar ka bla sim na ka sithi jong u Paulus seki Kristen ha Korin Kajing pule na kasithi bonengkong u Paulus bakhoj sya ki Kristen ha Korin ko para kamet kamlong na kabenta kajing aurea kalong na kabenta utrai bat utrai ulong na kabenta kamet ublei balapen mipat ya utrai un sapen mipat yang ngiru da kabor jong u Pim yo i pa kimet jong pi kilong kidkhot jong ukris Henry uta ubalaya so bat utrai ulong kawei kamesim bat u Tokyar na ka akor auria kano kawei pat kapop ba ubre ule kalong syabar kamet jong u Henry ubale auria ule pop prisya yala kamet Pidai bentip ba kamet jong pi kalong ka tempel jong umensim ubadon hapo jong pi umensim ya uba pilayok priang na ublei pimlong trai syu ya lade lathit ya pi badda kador kabarem kumta to pendon burom ya ublei hala kamet kaktin utrai Sobayang mentangnya yang lang bar khoi ublei un sakren leng ba ka gospel ke bangin sayo sngeu menta Utrai undon rengkan bat pi Kajing pule na gospel bakui kat kumuyonis Amen
kata kapor Yohanes ula yeng rengkat bat angut na kesenran singgo balape yo Jisu kat baudang yai na jan baud laong hakmi ukulang brod jong blai kita ke angut kesenran klia sngeu boong kumne bat kilabut ya Jisu Jisu la kertiang baloi I bakibut yo kumta ula keli ya no piawat baki laong ho kurabi kabamut no hikai hangno mesyong mesa ulaong haki alewan bat pej kumta glalet bat klei hangno usyong usa bakla sa rengkat bat u ha kata kasngi nama kala long kum ha kenta ba shipel we nak tak angut kibala sngew ya kabakren u Yohanes bakla bot yo Jisu ulalong Andreas upara jong Simon Petrus. Markum tahi ulawat yoh menjengu u Simon balatu hao. Ngila shem yau Mesia kabamut u Kris. Badlayalam yau sya u Jisu. U Jisu lapik syan yau balaong. Tepide u Simon u kun jong Yohanes. And I kerteng pi u Kephas kabamut u mau siang. Ka gospel jong utrai Hakani kapor ngin sngap ikajing pharia ikaktin jong ublai menta kasngi don uling do ubat mai la spong la ye ubre ubahe ubajrong ude shisha unong knya ma ubre ubahe basngai bajrong ngin ya sngap ya kajing keren kajing pharia ya kaktin ka jong ublai te ngi duai na ka benta jong I ban menta hi ngan khodi I ban wan hang ni ban pharia ya kaktin ka jong ublai yang I wei pai wei Government kaparabe hau Jesus Christ. Tersyua bagan paria kendiat jaga ketinu belai. Bakwa bani thui pi ya kuwi ka kena ke balkot. Long baladon way usim. Bakrawe akipor ki bakhamen shua. Uneu usim udon chipotoli ki kseu ki bayong ki baha. Bat ki balong dakat baha. Teu neu sim udon lu ki chakri chakor ki batrei ki bakta kata ka yin jong u teu neu sim la ong ba ushat bread ya ki to ki chakri chakor jong u ki batam sneng ki bread ya ki chakri jong u chapo ka sem jong ki kseu namar ba ki ne ki kseu dai ki yu I ki breu ki ba bread hang takaru jong ki kseu kin salai dait un penyap ki Tilong bah kata kepor don wayu syukri ba kam tam sneng syam la pendep ki kamram ke ba usim la pha yo teu ne usim la bitar hadu kata la khot ki syukri ki pai ju ban khot yo ne syukri ban bread chu chapo kasem jong ni ki kseu te hauswa ban bread no chapo karu chapo kasem jong ni ki kseu ne syukri la karpat yo usim ko kan rat tu sya bangan im bangan sa chipos ni shua bangan yap shua pin bread no yang chapo kan kesem te taus im la sing day ka biang hil rapi kwa ban sa khadu no chipos ni shua pin shua bangan bread epi chapo karu te markom thai uneu shukri jeng u la lek bran chapo kata kasem chapo chajan kata kasem jeng kikseu badon we nong up ti lo kerpat ya tau nong up jeng kikseu banadu mentakasngi cipausngi lenter baun aja mau baun pensum pensaj mau ya kini kikseu dikum tau nong pej pat ula agri ya kata ula menjuri kita ka biang hila dapi kwa ban sumara pin adu mentakasngi de kum ta uneu syukri ula sedang ban sumar kikseu ju unadu ketakasngi ban put cipausngi lenter ula lej aja ula lej ai pensum itu kikseu Kam juru wi le kai tap ki klik jong kikseu ki long familiar ba
kila ju la jan ba yau neu syukri te ha kasi ke ba chipel ki sipai kila wan ban kiam yau neu syukri kila ra yu chapok ru jong kikseu kila bread yu chapok kari jong kikseu te kini kikseu kila wan mare ban shau neu syukri ka cakap kin dai yu kini kikseu kila wan ban jilia yu kila wan ban jilia kai batu tau syukri habau si mu yu iya kane ul seu lengok kumno kum ta kikseu junga kilong ki pada kai ba ngashat bread kitu ki breu ki batam sneng bat ki shat dai aki henry yau ne beri pat kikseu junga kim syam la dai ti tau tu syukri pat long pej hane ko sim ngala sabat pi ngala trei ha ka yin jong pi chi pheu snam menta henry phim sim la map ya ka we ki jin bakla junga ngale tang ka we jin bakla pi phim sim la map janga phim la ban map janga henry ngala trei bat pi mentala chi pheu snam henry kini kikseu ngala pensum pensaj aki ngala aja aki tang chi pheu ni bat kila kular kila kan mau sa kata ka jin le bha junga te komta kon men ka para bi ha ka jim junga jong phiru barbor ni long kum ne suim ngi nhiều yak jin bakla jong ki we pat ngim kwa ba ki we kin nhiều yak jin bakla la jong ni penun kam yak ki finger jungi yani ki simprak ti jungi ban pon yak jin bakla jong ki we hanrei ngim kwa ba ki we kin pon yak ki ti jong ki yak jin bakla jongi kane kita jin long briu jonga jong pi we pe we te ha ka gospel menta sui blashim na ka gospel jong yonis bakhoi ngila yo sngeu ba uneu yonis ula penun kam yak ki ti ju man pen i yak ki we shau jisu kane ke ba manga ma phiru ngi de ben le ngi de ban penun kam yak ki ti jungi yak ki tin jungi dak jin im jungi ban rai yak ki briu banyalam ya kibriu shau jisu kata ken kadai kata jin khot ngai we ya ngai pi we pe we haba uneu yonis bakoi wala point dak ti jungu shau jisu upan i kituki apostol kinang bot jungu ong utei dei kun long brot batlem jong blai kine ki senran ju mat komta mat senyo snewi kata kila but ya jisu kila kan le ko no hikai pisa hae jisu pot loong tuan ban pej tuan ban kemi dalade kane king kita ka jin khot ka ek badon kam na kam ta jung ajong pi u blai khot ngi we pe we ka jin khot jungi kam dei e barabor ngi shat perkhat ba jin khot ka dei tang na kam ta ki padar ki sister kumbang ong mane enroi mangama pi ki batrei la se ke no hikai u blai la khot pi ban long ki no hikai u kwa ya pi ban jasam lem ya ki jinang jistat jong pi ya ki pai ki jong u la da pi dei ki doktor la ne ki riuhe rohan beli kwa ya pi pen trei bha na kam ta ki briu ki jong u kata ka dei ka ba ke ba beli kwa nam ta jong jong pi we pe we te nga chu kwa ban chu naret no khen jet chpang ka vocation jong ala ne ka jin khot jong a kum no beli la khot jong a chu ban patai na dong chidong ban chu ya thu na du basdang adu bakut le sek simpor bun e dengan chu ya thu khen jet ang ne ang tai te hakipor bangadang shong class 3 class 4 ben shua St. Mary's ngasya yu i ki padar ibana nanpo ifadar Marius tongni bade iparish prishim ta hamaulai shai wan man kapor chapo St. Mary's te habang yu i kine ki padar ki barem rem li umto maru ngasya don kada jisngau are lawan ki angel sio kumpa ki dei ki riu hok sio ba ki dei ki riu hok kada si sharu dikum ta ngala ya thu no ken ngai thu no ki bahin sem ong kabha bangan ngaru ngan long padar no handre kata ka dei tang gejin sio hakipor bangadang kamret de hakipor bangasong class 7 haka juga school St. Mary's adon ka vocation kam hapo solai ni bun ba hakato kapor ni boro si class ki basong class 7 ang to ngi lang banya aten ya kata ka vocation kam tingi lang de hakasi ka ba khaddo hakito kapor ka vocation kam shailong chitayaw chitayaw kiwan ki padar ki baper kiwan ajing kren nam takas banyalap nam takas seng jongki de hakasi ki bakut chwa bangun phaino shaying ki padar ki bapanyaj kata ka vocation kam ne kajinya lang nam taban banjit khna ban long ki padar de ki la ay ngai ki ka form
Te bang apa kita ki perlu perjol junga ki balik lang bat nga ki baru ki tho salation ki padar salation jungi ngarang tho salation namar ba ki perlu junga ki tho kamta. Te bala hadin la wan phai dang ta hadin arab nai la poi ki shiti po parish jungi hang na. Te pa ngapat kumukna ngam julej masruk ki por ngam julej ajin mane ngam tip ba ki shiti junga la poi po parish nong po na claim lech shim. Henry dayu kumba ong menta dayu upol makri brother Paul makri dayu SDB wala itu nga balai me claim lechim itu shiti jong me kala poi po parish tinggal pa no iken men jonga ban lechim endala poi shiti u parish prish ong kala dir palat kapor pimla shu ban shim ya ke form menta la de ke persamit Henry pipat bidang wan shim menta de kata ngala du no tinggal ya ngapun yai medu jonga bidang ne kolong komta Henry ong ba kabah pin join no antara dep matric di komtai kijin pole chunga kala nga pedeng kijin pole chunga ngale chapo singpol hang ne hanong po te kijin im kena jino samla chungi kata kijin sio banlong lengdo chunga kala ja no ke don ki samla ka samla kam tu kala ja no kijin sio chunga te kom ka chu banlong padar di komta antara dep ngala dep tho matric imidu la pun man kapor simbawan sa chane kila pa sa nga chapo nong thamai chapo belfon sti ngala sa sti bat sister ro ngala sa sti siar si kam to te nang ti kila pa nga chapo umroi fizar jut idan hang ne dei mei dei vocation promoter junga ibala priang yanga chakane kesyang MSFS te ila pa nga chapo umroi hang ting ya kendu bat kitu ki brothers ki badai ki baladai rupa ki brothers hak tu por ngashim jen jar ba namar balai kaji sa junga kadang tang kenjat sni Henry ngasiam jenjar bang ngasiu kumanga sa chisnam namar balai ngam nang ban kren pareng tikipor kitu ki brothers ki badai kemdai ki kasi ki dai ki bana ki wepat ki jela ki kren dak pareng ngapat ngam sutu ngasiam jenjar ba tengko ban paino hadin katapat kini ki brothers ki lai no chapo chaboa bi ong kejaka hakabang ile ki novitiate jungi ngapat ngasak merwe hang ta ngako ban paino kemtai ki wan pat ki brothers ki bana marnang dringsons kito ki perlok junga kitu kila wanok kiban pencekai nok yanga dikumtai padar jut pada jobi kitu por kila ai nga ki form pendap penbiang kini kidai junun kam chungpi ki bucket lane ki sabon kumta tertek junun kam chungi te kila pa yangi benle chapo nagalan chapo seminariste mezi pima dengan hang ro macam pun ba jinjin jar instom habang ya shonglang bat ki brothers ni don kemalai prangut sa phogun kumto kitu ki wei kila biang ki kambiang maki banyangi ki nang ban pareng ki kam tibit maki banyangi Henry mengi pade kena ban nonong kendong bam jukan pareng poishati jenjar ba wat ban shong bam ha pormit shong bam kumto habang ya pai para kamat siul rain ban bam ro kata jisnyo tengah su jenjar ngakwa ban li pai no ngakwa ban pai no shajin man kapor pulekot hak andala dep sum gidon kejin pulekot janmit yong study time tengah ngapat ngapoi man kapor syaka kamrajong rektor jungi idai Father Sebastian idon mentabat ngahang ne Shillong ketu por ilong rektor hang teh hapo nagalan tengah ong iki ba ngam kwa ban sa hang ne kwa bali phaino ndai iklem sha nga kata kadai sekejin ji persat jong sim khoi ji de kata kadau king don mentah hang ne kumne te hakini ki sniam ki ya ki bangala kebakat banadon hang ni ki formation house junga ha cabua saya nubishat junga lani ha bangalore ke bangang le filosofi ngashim jar don chibun ba kita ki jar ki bang ngap ngala dep yat kawai ki bang akwa bani tu yapi ka long ba akin bet ke deiru ka kum ka miracle ani kampla ka bablai le ka jim junga ngakwa bani tu yapi kata te kata kadai ha ka santerit ubnai April na kan mau yo tarik ka santerit ubnai April usnem arajar kat san kadai ke last year junga hakabangan pendep ki filosofi junga habang kelor te ngat sudah ngidang sudah di sha step untuk ngale cakam ralajong te ngashim ya ka fun junga hakata por ngim syam la sha ban pendan kam fum ban kam ki fun junga ban kam ki fun Henry ngapat pendan kam tu ikata por te kumta ngashim ya ki fun junga ngamut ban sab jengwai ban pe ki message kam to ngi igi don ki miss call na yin junga miss call namar na yin junga ki bahin sem junga kim sem la call ngawat tang sinro kinam call no lan ro ki claim call ki claim pun junga
Andai kita step ngasih pelah ba don ki miskol na yin junga. Ti ong ngasio ba ka don ke air ke yang te yin. Ti mtang shimekol ngakol biang ya ipara junga. Te iong ba ipa jungi ipangjur. Om dei ba pangjur henry la klat no ngasio ba la yam breu na kapun ngasio. Iklem yutu ba dei ipa jungi la klat no henry iong ipangjur. Henry mengapat ngal sutu ba la klat no. Di makom tahi ngam nang shu ban la ngasyu lai ong ipadar ba ipa junga im dan shu. Te kita ipadar ru kila don kiba long ai men sim lang bianga ki ong rektor ni ong. Ada pikwa ban la yin ni am ong. Dengan kwa he namar bagdai kesin bakadu mala bangan sal yo iya ka met jong i pa junga ong. Te ong kilej siapo ka railway station bang ka jaka sange jong karel ada piyo tiket delay ada piyo pada wan pai no ong. Te ulej ben train okin. Ti kupta te janmit to ngalade ke por janmit ngalade ban ande bamjam tu kemut ban lej no siapo train station ka kham jungai ka don chicken ta na po ka jaka sa mangi siapo ka jaka beton kita ki rail ka railway station bagi ong kesimpor ke chicken ta tam dengan don kam ki bai kali ngadon kam ki bisa nang ta ban tit ki tiket ngam don pisah kata por don te abang pej itu ki padar ki babat ki bisa tangkaro kim sim la don hakayin ngalade ke por ban lej no namar yo aslam te kam tahi ngala pej ki padar na stai klem yo don we padar bedon hang ta don bok bedon ita ela ai no yang achi jatan ela ai yang achi lah jatan ka kam ta ka bai wan pai shayin ban kam ta ba klat ipa ngamanga rangkat badi we menta dei lalong padar pada Thomas Marak ila le lang cepo ka railway station ila kenli la don ki tiket berang sa henry om syam la don buat ka we ki tiket ru kila bulut baro balai catang ka we ki belong hat kelas ke general kelas mi ong tikem tang syupe ngala tim la kata tiket namar bad long komno ru ngapan le chajin ngala ai ngala la tit kata tiket pata karel kedai shipo ada kedai kedai yang permit kita karel kami nanti manuan chane dekat bang rang syong ta akum dawai rosary kenya shu dawai rosary to namar ka hap syong hadu ban med hadu ke por kedai yang permit marway ngam nang kitin hendir ngam nang kitin Kanadian hang tiru ngam nang teng syong ta api karel dikem tal adalah poi kem to kedai yang karel kalawan ngala kiu no shipo let's say bonapi ki bala your experience ya kita third class train yang karel ki ba di third class ni haban rung ki haban ya kan spong haban ya push ban ya rung kam don jika syong ru om don jika yang ru ki beri ku ya tingan kam to kum ba syong no habami habalai ha bala high school ki kenari ki sya me na po school na po kamera tik kalau kam to ngar haban tingan ya lade tam ta ban yo jaga kan yat ong epi ngej ne pim ngej habro laisi ngaklem yo chia yo dam klem nang bam klem di namar ba ngawan ngaklem wan nakam ta jing khawai ne snong reng wan nam ta ban aten ya ka funeral jong ipa jonga te ngam nang ban bam bandi ngasu wan klem bam klem di klem yo ka shong shu yang bet kejat jonga kala at pha to kita besyong to ki breu besyong to kidai ki breu ki ba se ki bat umdai ki breu ki batray officer city kidai ki breu ki ba le se ki batray ha ki ban khuj ban suba hang te kidai ki le se ki batray ha ki construction kidai ki por bashit ha bang yeshong kam to kadon jisma kam don cakaru ban yeng kam to baro simit ngakam yo cha ngasuan kam ta shong kam ta te ha kasni ke balai ngala deban poi kasni blai kasni kasantari kasni Friday kasni thoding bai klat ipa junga kai on tepat kadai kasni blai ngala deban poi kasni blai janmit henry ngeklem la ban poi namar kata rel jung bangasong kelas lem palat ngala poi na kasni blai kasni babut kasni nengkong te haswa bakarel kan poi shapo guati don kibri ki behara shtelanti ken don kibri ki behara shtelanti kam to jala don ki jaga kendiat namar ngala thaj palat ngala yo jaga ban syong kendiat ngala syong tu ngala yo tia no de karel kata karel kala de ben poi kamba postang don ki brew ong kala poi hanu postang step han ngapat ngakit tia nang ta hadu arch teng ai namar bali ngam tip chung asnyu kum belong big namar klembam pemdi yo tia bro kini ki lais ni asnyu kum belong kum big asnyu teng syong ta
tinggal lagi kita kata ro klaim ki dan bok kata ka rel ro kata ka train ro ka klaim late ka sange angta bun kenta ada kata ka rel ka late no angta lesenga pala sakit sakiwi pergi jaka kita day boleh bala pak ro ya way inong penkuit kata ka ketuk rel ada ki sange padon ki nong penkuit inong sar gitu ula pen kino inga kenyong pen kino inga dengan pangaki ngapet ki fun junga amdan shu la satu ki pisah pangadon lah hajar ro badang sa la chatu lut amdan esho temta ban lech ajin ro ban wan chajin ro amdan pisah tinggal lech dengan lech idon ki provincial house ngi hakwati ban lech tiro ngam datib ha ki jaka kajen jar ngashu shong kam takin ngashu shong hang ta train station balong kumubit tinggal shong kam ta shong susi am ta ngam don jising ek ta por siu balong la ki ki jimur perkat ngi kilong nam chuang balong empty ngam tip chu ero tinggal shong bai hang ta kata jaka de shu dem kom ni ha kata sabti ke sabti bangapong ha ka pla sabti bangapong kadon kwei ke slip ke barit ba slip ke barit kini kom kini paper ke barit ba te ke shim no ikata ken hang ta slip junga kadon phone number jong midu na klem tip ba mano bala tho ikata phone number ro mano bala bu hang ne na klem tip nga ngej ba kata ka de ke jin ke blehi bala yarap junga namar ki phone number junga baro save apa phone junga ngam nun kam shu ban tho in slip junga ngam shem la tho ero henry kata ka slip la don hapo ka pla junga kata ka dei ngi scam kata ka ki miracle ni kam pla ka blai lo le te masin chi mata phone number nga shu pan no nga ong nga shin nga klem tip kata ka por ba dei phone number jung midu star ne nga klem tip ba dei phone number jung i nga shu ong ba long kat balong nga shu dal ni number ong kane ka dei kane tangane ka wei ka dei kita ka lesa ka la ban ya rap jenga shim ya kata phone ngapan gitu ki beri badan tu nga dial tau number ka debe direct ya midu junga ti machu singa gasur ngi ong midan shai mitau ong itu iba ka phone junga kala ja no ala satu along tam te irawan shim no junga ken te kane ken ko param ngi ko ban itu epi ko ban share kini ki experience ki jing e ju banga hab yaj bangala yaj lang ba kini ki snam ki bala lej ublai unom ino ingi dalele ru em na perkat ba na tu phone number 1 na klem yo ikan sar kadai kini rap jungka ka play kini yarap jungka Maria Susti namar bangkan mau ba haswa bang mi na Bangalore ka banang up ya karel hapo ka station na duai rosary de ka taken ke bala yarap ya ji im junga de kalmen ka para be play dalele ro unam kan ta jangi habangi pediang ki khot jungu wat ladangi long ki dong pop ladangi persusi ura ki kam ki jam jungi dalele ro unam klet jungi dia minta ke para mengej beit ublai khot wearing ai epi minta kasni pengin pediang ki khot chung la dangi long kino ro dangi long ki nongrap na ki MLA ki minister paro ki khot ki ai jong blai ni mesungu ya kene namar blai la pha nga epi ban longkom ne nyoro Jesus Christ Adin mangilayo ngeu ngin sngap kai ka baublei shisha ulale kampla ka bangim poi perkat mo kadai kejing le kampla ka jong ublai nama mangi kadai kejing tau ki bakodor jong ublai ifara Andrea Singli ilamat experience ya kita kejing e ka ba ye kendu ngibar ko ngidon la ka jong kejing e kejing sitom ka bang ye kendu Henry uji su ong andon ringkat bat phi hadu ka bawai no ka perthai uji su don ringkan ban ngi tingin puson ni kendia da kane ka por bat ngin sa yo ya ka jing duai ke jing puson ke jing duai ki riu ngek ke jing karpat yo blei mo ha kani ka por ha kani ka por ngi yeng lang bar khoi ngin phlai la ka jing ngek ka number jing ruai lai spa and riu phuwei lai spa and riu phuwei
tongin ya dawai ya belai kupa jungi bala pha ya lau kun ban were ki breu baro ban kela ka pamut ban phai biang shalau kupa Duai nak bentak kupa buku Upok Francis Ki Bishop Ki leng dok sok belai Ki pat runiam kentai bat cendrang Katikes bat kinong trei balang Bakum Andreas apostol kin yalam ya ki beriau sya utra Jesu Tungin ya dua Saka cingker Paulus bakhoj udumak teng ya ki beriau ke BM Auria Namar kan ya ke pensang ya kemed utrai Tungin kan mau bada ke baptisma la penlong yang i kawai kemed bat ukris Ka tempel sim bakhoj Tungin ya dua Saka jingker bat kupang Saku Na kebenta ki yang kisam Katolik Bakin hikai ki khun ki kti ban rikhot la kamet Batkin kloy ban ongkum u Dominic Savio La kajing ya ban ya kajing lepo Tungin ya duai Snap kajing kerbat kupa Snap kukun ublay Snap mami mensim akun Iker patu sel selay Nagbenta ki samla Ki kena Bakum Samuel kin syashkor ya kasurjong ublay ya ki do'nu Ya Rab ikiru bantur siya ka jinglong reuniam Bat jinglong padar Kenang bakalang ka utray kan yo shibun kinong tray Tungin ya duay Snap ka jingker patupang Snap kukun ublay Snap mami mensim akut Iker patu sel selay Na kebenta jungi kibawan sim benta hakane kamas Bangin siya ya ukres ba undon rengkat Habangi penbenai ka gospel Bat bangin penlong ya kayat kayang jongi Ka gospel na kebenta kibawat jeng siya Tungin ya duai Snap ka jingker patupang Snap kukun ublay Snap mami mensim akun Iker patu sel selay Na kebenta ufadar Andreas Sengkli Ba unlong unong syarai basisya Bat uksiang hapdeng kibriu bat ublay Tungin ya duai Snap ka jingker patupang Snap kukun ublay Snap mami men
kerpang roh kini kamas nak benta kini ki henmen ki para ki belapa terwa mas kerpang nak benta ise biar karkrang beri kasni kha kajong imenta kasni bau beli nak kerku kerdo ba inang he nang san na yo jingkoi jingkia ni duai nak benta ikong Alicia Mary Sinkley bedana ke jingpang ke jing sitom ban yo jingkoi jingkia ni duai kerpang ru nak benta ipa jong ipada Andreas ipol Kiri Makri bau belain ahi kerja thai ke bam jukut nak benta kini ngi karpat ya mi kutrai ko kpang ye ngu ye me la ai lat yang i ban syam ya Chris unang pen im jungi tu ya rap yang i ban budin yo bat ban pen pena ya kito ki pampat itu yo ni pan ya kane dau ju Chris try jungi amen Hakani kapor kadon ka jing ruai jing terwah ngiwan ra ikiso kipai ki juhur ki jhep kai ke bangidon ngiwan terwah ya ublei tingin ya wan lang kitu ki bala pen kre nak bentawan ra jing terwah kin wan shani syakmat kum kadak ka jing saungu ka jongi ya ublei bo ublei ukar khu kardo yangi ublei kar khu yangi ukar khu ya ka rep karyang ya ka thung ka tep ka di ka jing kar khu ka jong ublei ngi ron ra akhmat ka duan ka dupat ba bo ublei un priang ya kini ki jing ai ka ba mau hi ula ai kembau u abel badukan kila raya kita ke jing terwa hakmat kaduan kadupat ti kitu kiban ra jing terwa kinwan ra nadin ti ki kuaya ke saya lam yangi ke jing raya jing terwa begitu kiba lum ya ka jing kan siau la ne ka senyang ben hei kilong ki bala pen kre akani ka por ti kitu kiban ra jing terwa kinwan sakmat ban terwa ya uling do batmai un abi pia khamat kani kaduan kadupat ban priang ya ke jing terwa ka jongpi Ka number jingruai lai spa praposan priang try kenrat Shimsa kawai ka number lai spa prapun reu
Tudwai ko para bagi kinya junga bacung pi kadlong ba pedang hon hau belai ko pa pen bor baro tu ai hangi ko try kerpat bangin long ki babit ban yo benta hai kene ki jin maya namar ba katasin bangi pen benta ya kene ki jin knya la penur long ya ki Jesus pa jungi dau Chris to try jungi amen who try undon rengkat bat pe rengkat bat biru do kentiu ya laki donu try ublay dongin yang uyau try ublay jongi kasong obat kade da shisha kalong kapasang obat kabade kadi ti jungi bat kajin penim yangi haman laka por bat kajaka ban aingu yame ko kenrat ko kpabakut ko blay badan bor bat bam cukur Lang bau try jungi o Jesu Christ namar da ka jinis na yakinang po ula penrut yala de balakaya una kate soti da ka jin shashtom halor ka din pna ula pen la jangi na ka jin ya bam chukut badda ka bamipat na kibaya ula ay hangi ya ka jin imbam chukut bad kum tarang kat bad kiangel bat ki arkangel ki kat sim bat ki ma bat baro ki paj belin bat ki bor jang kapne
Ngiruai ya ro ya me kat ba klem sange ngia pen benar. Dashi shame long ba khoi katrai bat kabrai hok ba baro ki ba mela thau kin yaro yame namar balang ba khun chuk me utrai chungi Jesus Christ da ka bor ka jin trai jong man sim khoi me IGM ban me pen khoi pen kan tang ya ki e baro ban mem ju sange ban lum yala de yala upai khnang ba nadu ba mi hadu ba sep ka sui ban dip terwa ya jin knya ka kriam ba khoi shaka ka teng jong me Namar kata ko try kerpat read chame ba daw ju men sim men sung ba ba pen khoi ikene jin ai ki ba ngi wan ra ban dup pen kentang ya ki bakin kla long ka met ka snam jong khun jong me ko try jungi Jesus Christ ubala hukum yangi man pen benta ya kene jin maya namar mauhi hakamit hakabala itino yo ula shim ya kupu pada keba aingu yame ula dwai kerku ula kedia badula ai hala kisen ran wong to shim batubam na kine pi baro namar kane kalong kamet chunga yakeba an IT na kapenta jongpi haka jukar kom andalala yabam ula shimi ka kuri badda ka ba aingu ula dwai kerku bad ula ai hala kisen ran wang do shim batu di na kene pi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam chunga jong ka jutang batamai bad bom chikut ya ka ban pen mi na ka banta jong pi bad na ka banta ki babun ya ki ban map ya ki pop to le ya kane ban ken mau yana Kajin maya jong kajinge Namar kata ko troy kat ba ngi pen benta ya ka jin sha stom pen laj im jong ukhun jong me ya ka jin me pat badan buram jong
bat ya ka jin kiu jong u shapnang bat ro kat ba ni ap khmelante ya ka jin wan biang jong u ni tarwa sengu hame ya kana ka jin knya ba khoj bat ba em ni kar pa chame to pek ya kini jin tarwa knya jong ka balang jong me bat to kubur ya jin knya uba da ka jin yap jong u mela mon ba pen yesuk jong i bat me he to ai ba mangi ya ki ba an bisa da ka met ka snam jong khun jong me bat ya ki ba an pendap dam sim ba khut jong me ngin kla long ka wei ka met kam sim how press to in pin jana yangi ban long ka jin turba bam jukud hame knamba ngindup yo ya ka nom pateng lembat ki bala jir jome krpange rengat bad kamari ate soti bakoid kakmi jong uble lembat ki apostle bakoid bad ki martir bakra burom rengat bad ki riyu koid baro aka bangi senya banyo jingerap naga jinga lem baklem koid jong ka kemat jome ngikar par ko try to ai baune ujing kenya jing panyasuk jungi un penroy ya kasuk kasang bat ka jing em ya ka perthai baro ka wei to sngo bha ban pan scam ha ka jing ej bat ka jing ej ya ka balang pilgrim hang ne hasla perthai rengkat bat sakri jungme u Francis Pabakhoj jongi bat u Victor Lingdo u bishop jongi ka kan hon ki bishop kiling do baro baru paj baro ya bomela pelong ujong me tos ngeu tos ngap ya kijing duwai jong kane ka ying kasem ka bamela khot banya lum lang hakma jong me kok pa bosbon ha kijing isne jong me to lum lang halade ya ki khon jong me baro ki ba lapan sapriang ha satlag ka prathai ya ki henmen ki para jongi shenrang batkan thei ki bala khlat no badia ki to baro ki bala pen sangbhai me shua bakin khlat na kane ka jingim tup diang ye ki da ka jing ye cha ka hima jong me hang tang i kermen bandon bangin yehun lang da ka burom jong me da ukris utrai jongi da ba me the sei ha ka prothei ya ki jing bha Dau lambadu badau kan long ame ku blai pa ben bor ha ka jinya long ka wei chong hu men sim ba ku baro ka buram ka jinya ro chiu nam la chiu nam kumbala hukum yang idau nong penem bat kumbala hika yang ida ketinu blai nginut ban on
Ikar pat ko try, nagis niu baro. Ha ka jins bon jong me to ai jin suk jin soin ha kis ngi jong e. Kenang ba da ka jin rap ka jin isnei jong me. Ngin laj barbor na ka po. Bangin yo jin da jin jar baro. Kat bangidang ap kemilenti yak jin kan men bakhoy. Bat ka jin wan jong nong panim jong i u Jesu Christ. Try Jesus Christ, me ba ong haki pistol jong me, kajin suk nga I happy, kajin suk junga nga I happy. Wat pet yaki pop jungi, hendray, yakajin ngej jong kabalang jong me, but hakajin sibon jong me. To I, haka yakajin suk, but kajin yatalik away kat kum kamon jong me. Ma me ba im at basan syar junom la junom. Amen. Kajin suk try. Kandon barboran kat bat pi tongin ya terwai kadak jesuk iway hai way pan Hakmi kun lang broad jong blay. Hakmi bakit no ikipop joka partai. Sukito ikibalak hot sya gajin kawai jong kun lang broad. Ko kan ra an so ho ba man man na bo ga yin chu na. Re so da tin. Ko hen men kapara hakani kapor kedi kapor kapakongsan e akabangin sayo ban priang ye ujisu. Ujisu ong jar bam ya kado jenga badi kasnam kini yo kajing imbam jukut. Hakani kapor ki bahayi ngasem ke sawan priang na uling do obat mai kadap kajing kamen bakini yo ban priang ya kamet bakasnam jong utrai ujisu hakani kasngi. Tiki pai rungek bedan syabar prakai ya am kiling do kidan hang ni shibon hapo ying mani kiling do kin sawan ban sam ye pi ya kata kajing bam ka bakongsan e ka balong kajing bam na kabenda kamen sim ka jongi. Ma pi ki pai jong ublei dua ye lade hakani kapot pan kre ye lade bo jisun sawan ban shongsa hakadanut hakamen sim ka jongi. Katpat ikiling do bar khoi ban yarab ban sam komenian nama kibun kibriu syabar pakin yo ban priang hakani kasing kibahayi ngasam kin sayo ban priang ne uling do thmai kadap ka jingkemen ke bakrau ban priang na ka kti uhenmen upara ubalong uling do ban ay kata ka jingba mensim na ka benta jong pi iwai pe iwai kibahayi ngasam ma kikur singkli rukin sayawan itu ki badan syabar pat ni ap syabar kiling do ken sawan ban sam ye pi ka kumenian karpadi ki volunteer ki balapen kre ban yalam ye kiling do ban wan shani ban yalam ye kiling do ban sam ya kata ka jingba mensim nak benta jing iwai pa iwai Shimga number jingruai ar spa khat lai. Ka number jingruai ar spa khat lai.
Shimsakaway ka number jingruai Arspa Khatway. Arspa Khatway. Shimsakaway ka number jingruai Arspa Arposan. Arspa Arposan. Dosa
Men ko para hakani kapor ka bangilayo ban priang yu Jisu. Habawan manu haying jong pi gimju pensyong marway hapoying pi ay kren pa yano ban ya kren. Ujisu wan hakadonut kamen sim jengi kren yu Jisu. Hau news nem hajar arpuai kren yu Jisu ban karku kardo yengi. Dua yu Jisu bon khodi ki kun ki ti jengi ban bun ki lengdo ki runiam. Dua hakani kapor ya kren bu Jisu. Ujisu wan hakadonut kamen sim jengi ngim pai sheno pai halaka jong kadonut kamen sim. Mau Jisu unwanin kajing wan jugu kawan rak kajing kemen kajing suk hakani kapon ngkhodi iba edel bet singkli ban penlong kajing duai pusan kad bang mangirungi pusan ngi duai ha kadun kamen sim kajongi tia shwa bangin pusan ngin khap la jong ki khmat nakarpat koyar parwai kajing ruai kabasan spa ar pusan tia din nakta kad ba ki kan od yang ne kasur in sa pandem ji duai ke jungi te kerpat koyar kan ruai ke juai ke basan spa arpusan kar badang ruai ke juai ngin khap la jongki khmat ke jungi ngin puson bau Jisu wan khidot ke chunga jo pi wei pai wei Komen ko para bagi pelai lang jong kajin mul kajin perkhat kajung e kene kapo pai shau blei udon kat bat pi blei udon kat bat ngi kene kapo kene khlima kat bagdang puson ya kene kajing wa ni siam bau Jisu magdang hajan ngi udon kat bat ngi uyai sa bat ngi pe ye ngi khap lang jong ki khmat ke jong pi ngin mane ya blei ya ke po ngin ai ngo ya u Kohon men ku para hakane kapor hakane khidmat ka pamita ngakhot ngawer je pi wei pai wei bangin puson bau Jisu lawan hakimet ki phat ke jungi hakaman sem ka jonga ka jong pi wei pai wei langba gilang do ki bala sam balapan menta ya ka jingkiya ka balong pu ka kawan idap dak jing kemen hakane kapor hakane khidmat
Hakabakane kabalang sinong kajongi. Kalayo yaw nulong do soblay. Ubak lampoy perkan. Ngi mentakas ngi. Ilasaki. Kadune upayar jong me. Hakmat. Kane keduan kedupa. Hakabang ilayo ban pedang. Balayo ban bam ban sip. Ya kamet. Kabadai kamet try jong me ko Jisu beige. Man ba minadang selapretei. Hakasi kawai kabak kedu melaong. Malong ukpu. Jar baba meu ne ukpu niyo ya kajing im bom jukut. Bat jar badi ya kane kesnam. Kinyo ya kajing im ke bom jukut. Hakane ka por kane kelimat apo kane ka yeng kesam. Apo kane kamra tempul ka jong me ko kamra beige. Kipat ke jong me. Ilasaki. Bat ngidap la kajing kemen ko kamra baba. Ya kajing ai jong me. Hakane ka por. Lang ba kakti kabakhoy kakti kabamela pan kentang lang baw lang do soblay bamela jidhi ban sam ya kane ka met ka jong me ban ai ya kane ka snam ka jong me bangin di bangin singew kemen bangin singew tengen bangin sodab cingkar men hamengi sane ko Jisu hamengi IT ko Jisu hamengi pendon burom ko Jisu khot bat wer ya ki kun samla jongi kan tay bat sinrang ko kanrat baba bakin ular bakin wan bantre yang kena beri sowain kebayar ke jong me kanrat baba ni IT hame ni sania hame ni karman hame ko kanrat baba melong ublay jongi melong kanrat jongi melong usim jongi melong patsya jongi ko kanrat beje medor rakat ben ngi menta me pe yang ni me yai da yang ni me dai ker yang ni ki ing ki sem ki batlot dan ki ing ki sem ki bajau mat bon ki jing ki jing duk jing kerdu ki jing pang ta ma me kon ra ba ai ma me ya ki jing ko jing kia ai ma me jing tan kam jung ki pelai yang ni nak ki jing pang ka basar ke kon ra ba kepala pan smik pan seir yang ni temang ni seir ni ting ni siam ci e ban sakri me kon ra baba komen para akade ko porta yong lang ni ro ya me ko Jisu Ni roy me ko Jisu. ni i ya me ko Jisu ni shani a me ko Jisu Shani ame. ni IT a me ko Jisu Ni IT ame ko Jisu. ni kermen a me ko Jisu Kirman ame ko Jisu. kublai shibun ko Jisu Kublay shibun ko Jisu. kublai shibun ko Jisu Kublay shibun ko Jisu. kaburom ko lang ko pa ba kun ba man sim ba koy Kumbaga lalong kami ko. Kon men kaparang ila po ay kabakod jong kani ke jing nya Eucharist. Ni dahun jerut bang ila yo ban priang ya Jisu hala ka jong kadun ka mensem iling do ila duai ila pirat na kabenta jing iway pa iway. Ta kani ka pot ban sayo ka jing duai pen kod jong ka jing nya Eucharist. Ta shwa bang yo ka jing duai pen kod jong ka jing nya Eucharist ka program ke balapan kre ala pen baik kalong kumni ba kumni hi kan sadon ka jing le buram yi fada ibat mai hang dia phalau jong ka ying mani teki nong penia ya kani ka program ke sapenia ya kani ka jingle buram ko hen men ko para kani ka kamram ka jongi ban ai khuble ya kileng do ki runiam kani ka kamram jongi ban respect ban buram mamaki ki don haka jaka ka jong ublei baki kilong kita kinong ya sai ki mo ke jing ya sai na ka benta jongi ka jing duai ka jing pirat na ka benta jongi ki pai jong ublei kumaka jutang kabarim ngi kumna Moses ulaya lam ki kun Israel dei mau baya duaya sai dei mau bayam na ka benta ki pai jong ki kun Israel te kiling do kilong thik kumta te kidon kam ka kamram jingi ban buram mo ban buram ban ai khublei ban duai na ka benta jong ki ro ta bangi duai maki ki koi ki khia ublei kar khu ya ki ro ta kani ka pon ngin yo ka jing duai pen kot bat iling do insakren sibet ang tai kat kum kani ka program ka jing le buram ya i hang nia phalau jong kani ka ying mane hi
Dongin ya duai To te hangi ko try Yao man sim jong ka jin e jong me Bad ha ka jis bon jong me To pen long ya ki to ki ba me lap sa hon da wei ku dap na Bakin ya long ka wei jimut ka wei ka no Dau try jung e u Jesu Christ To pendam ya la klik nang ta jikar ko To blay badan bor baro unkar khu ya phe ha ka jis bon jungu bar unta se ya phe ya ka jin start pan em to na basai ki ya phe bar bor da ka jis kai jong ka jin ngej bar un pan long ya phe ki bayan ne ha ki kam ba khoi to un pan phai ki jat jong phe shau ba un ka deu ha phe ya ka len ti jong ka jis bon jong ka jin sok bar ka jin kar khu jong blay badan bor baro ukpa barkhon barmansem bakhoj kan hiar hapi kan sar pe chi junam amen to khi ya lai suk kamas kalawai ni sa ngo ya ublai ngin ya thap ki bar khoj tem tangi la poya bakot jo kan ni ke nya yu khares kiling do kin Kerpadi kipat jauh belai ban ya ruai lang ya thap keti lang kat ba kiling do kena ya cabar ni kerpadi pada Andreas ban sengap iki kintien bangin ruai sengau bah ruai burom ni ai kajing ro hau belai lung ba kajing IT jung i ha kabalang akot wayar bangin sedang kajing ruai jung i nak benta i Father Andreas singkli oi menta tang kiling do ka session do rang ni ki khot kiling do bar khoi ban sa jingken mau hadin kata bahasa ki imei ki handman ki para ki mama ki bahayi ngasam lekin shan sedang ki padarang ni ban sa jingken mau akan ni kapor Subha bani abaro mo subha bani abaro Kerpa dia ki volunteer ban sim ni suki kini suki na poying la kerpa dia ki volunteer ban sim ni suki na poying ban bu ang tu ban chong leng do ban ki khadar baro khoi ban shakriya ki sim tin am na ungin yo uleng do nong nya you karis ben no hadin nang ne gin yo ji cendur ki bayi nya sem jong yang do mat mai ki volunteer ki subha bon ra ni suki nang ne na ko duan ni suki nang ne duan ya ki papan ma inong watching suk neng ban yo dongin ai ngu you play you try agila yo lay alingin ya shat ya wai dasur ya ro you try
ban pelai yak tu jaga pelai hantu ban program mo kasuk pila ban syong ha po madan pai ba gila ban syong madan Kti ka bejur ya iba jadi maring iba dol maring iba la kau ya kan ki volunteer kinpo dak syuki sya madan syuki barak pai kalau sya madan ha ka tu ka pelau yimene pelai magdan ki pasyat ru hang tu ta ki pai ba kin subha pan akwat ya ki kajar ki pen krek sibun ba te ngila pen krek arjaka jaka bam te sibit ndala dep ka program ki pai ba barak khoj ki bala syakot subha kila ben bam hang ne hol bat nang ta yang ta ki sister ki father ki brother ki babu katikis bat ki we ki bala syain baj ngila pen krek hang te hayin jong idikon te pila ben ibam hang te ro kam le ka jaka kalau ka bahe hang ne hol kalau ka bahe te la kerpat barok khoj pidem ya bam sibit nemar ka balang sinong kat bring kasem kila pen krek kelui te sibit ketong jimde sakramen hakapor arbaje lengkot jimde lengkot ne sakramen ini apoi biang hagne hakapor arbaje dala de bam te menta kumne ingin sedang no ya ka jingle borom ya ilang do batamai jungi ha pelau jong kane ka yimane te sherman nak de kapor ngin yo na samla celestine sengkli ben penya ya kane ka program ka balengkot jungi hang tu ha pelau jong ka yimane te pai ba barak khoj subawa wadaki namar kade kade kasi ka bakrau kasi ka bangi wei pai wei ngi dap dak jin kemen ngi dap dak sungu ya blei bau blei ulajit ya I father Andres Sengkli napo kane ka balang sinong ka jongi te ngakhot nga wade pi wei pai wei ko kin men ki para bangim dei pan lei pai siying ngi dei pan yo I ya ki program kane ka jin le kemen ki balang kot jongi hang tu aplau Tela kerpat ya ki father, ki sister, ki MLA jungi, DC jungi, ki nombi kemat jungi MDC, ki subha ban syong hang toa kemat. Banyak don rekat sibit ngin yo ban sendur lang bat iru kumju, kublai sibon. Te kinong tem nong pot hapo iba jong ki ledar jong ka cultural dance lane ki tem tenrai kila ban shobom cheese si sobom mang tu ban sedang no ya program tela kerpat ya gitu ki nong penya ya katu ka jinsak tenrai bakin ya shobom mang tu ban tem ya ki bom kesing kenang ba kum ban pelum briu ngin yo ban sedang no ya program jungi ya kan ya kepor Hello, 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 hello.
Dela kerpat ya gitu ke ban simbenta hak jinsyat jiruai hapo jelam jong imis rani nagabalang sinong nongkra bakin sobha sibit banlong ready lupa marsin khot kin sawan ban ya le ya ka program ka jongpi ka item ka jongpi nang ta ka we ka jiruai na ka school simiris ta gitu ke long ke ba ready hakan ka por ba khot pin sobha banlong ke bala ready lupa. Jadi mardim pun semua ini kelis matok ni macam tak ini. Oh, ada jing hotel. Sedang ni mah. Wait, I will bring here, I think that. So this Parish or what? Yes. Parish this one? Wait. Boss, I think all finished, right? Halo. Ka janmit bakmen epi baro ngadei jun sengkli iban sapenya yang nega program le agne kapor. Bana muslim ya kapor ni priang sobhaya baro ki padar ki badan hangde ki i MLA badan borom jongi ba Meral Bon Sim i Madam DC badan lang hangde ipriang sobhai pi syakaneka program ki head katikis na baro ki parish ki bapoy kirang ba balang kiri orang ba kilong kemilong pa ikun samla ki hab barit ki media persons ki biada dan lang hangde ipriang sobhai pi baro ka program
hakane kapor kan long kumne nengkong ngin yo ka jingkren nai rembak balang snong nongkra ba edelbat sengkli haden kata kawan ka jingrwai na ka school St. Mary's Secondary School nongkra kini kin long ki balakre lupa balai gijing ai sobha na ka kurs sengkli Eastern Rebhoi bat kumju na ka kurs sengkli nongkra basau kanwan ka jingshat na kabalang snong nongkra apo ka jing panyat jong i Miss Reni Sengkli nang ta kawan ka jingkren na ilang do ngoba penkut da ka jingkren seungu aki gasem da i sister Celestina Sengkli isendan klem da penslep kapor ngakot ya irembak balang jongi ba edelbat Sengkli banwan sekmat banai ka jingkren jongi dah samla bapanya ia kene ka program kabalang kot hakane ka por balang ailat yang aban kren kato kene ka ketin sungu hakane ka por dia suaba ngan ai ka jingkren kot ia i lang do batamai jungi bat ai ka we ka jing ai subha hakane ka por te subha lang do batamai banwan sini sekmat ban mi penkut burom ya pi ya ka jang hakane ka porก็คุณปุนเรื่องดอกบัตรไม้อีบาลาประเด็นสุภาอยากได้กระจิงไอจงกับบาลากชนองกระจงอีกระจิรวัดเนี่ยอุสมลารุสปะอุลาวันเชาจิสุกะกำกับบาบาอายุใบน้องบักสปะบำจุกุดบังันลุมบันปอยชับแองตัวบาดกิบันลองบัจจายบันลองการนี้เก่งพิดนกรรมยังจอยเล็กที่บรอกบพิดนบัดซ้ำกัจจิโยหุบดุกบารังลีบันวันบันบูดyang aman kasih kalau kasih pasakan mau konben kepara hak histori balang senong nongkra kejungi hak bangi layo naga kursang kili ya ifadar Andreas tongi tong ya kajing kemen dak ba tap keti haknya kepor saksin ngaya kendu ya imeidu jungi ibalong isi star Celestina Sengkili ipan kan mau yang ngai gede kentin bat ilah keren bet ngah hakata kepor iong kumni tang sulong padar uhep merikot uhep mo ngikular banduai lai benai kenti nak menta ka balang senong nak menta ka jing bun mensim mejungpi aji harap ka bun ka jungpi kane kade kentin ke bang sokmen hakane ka si ka ba kum ka balang senong kadap ta jing kemen ban saki ya kane ka jing bon bompoi perkhat jungi ban yo ya ulung do i Father Andreas ulong ubriu uba jai ulong ubriu uba surit kat kum jing tip junga ngadang itu iu tang katokat nesi wadang saang neru ngamta itu ba namar uik pule sa jengai tengai kendu i hak por position ha silong hangta ngasatip ba udai naga kursa keli udai naga balang senong kajungi te kum kada kaji sungu ya kikimi kikpa ya kinmen kipara kikakiman kamtam sister Celes i dei iwe ibala pensan parang ba ha kane karukom kaba ipoy hado kane kaburam ngapan pau ka bagajing kublay ya MLA dan borom jungi
MDC jungi kibala tray purba kabala penbit penbiang yakini kikam nadong syadong hakaba kum kabalang syadong ngim dan jingkus lai eiru em tena kabentakan itu kitap ketis sajisin nang takin iri orang ba kejungi kublai sibun ngipen pauro ke jisungu ya ipada rang ba jungi pada Agustin ngalai kendo i wat kuslai kakam kan ya ibe wat kuslai tena kabentajung iri tap ketis sajisin padar asistan padar Yubijus padar Matthew kibala Tom kibala wan pan ajimut yangi ai mensim yangi nadong syadong te government ko para ngam kwa baken sibun kigentin ngakwa ban ai kublai pi iwe pi we markhamat hanrei ngaklem la nama kapor ngabaya state te ki sang samla ki sang lungkemi ki urang ba ki batre Tom ngai kublai karpang ipi nakabalang sunong kam tamme ya star lili ibala penbit penbiang ya kade keduan dupat ka jingkrau jong kade ka jeleniam de lang ba star lili ibala penpu penping ya kisentiu kiskut kade kurusot ke tenat nam ta star lili tongin ai tap ketiga bejur kade kepor te ngam kwa asyuk beken sibun kinten namarang don gibun ke beken sibut nangin yo ai kublai ke bakerpang na i sister seler sibut tengah tangkat tai kentin kublai sibun to kublai derekat betpi oh antara DC jong mimo nga pasti awe ngamenta DC la poilang kublai ya piru bala ayangi ya ke permission ngilalek pan permission pila ayangi tak daw kamu tak kasih kalau kasih ke bakrau tapti nam tajungki kublai sibun Blai shibun reba balang ibala kran sngaungu blai shibun ne ta shi sendan ngin yo sngaw ya ina ka school secondary school nokra sngaw ba bon chakmat Congratulations on this joyous day. Congratulations, congratulations. We wish you all, dear Father. Your existence manifests God love for us. The seal of Christ He has put within you. Even before you were born, He chose you to go and fulfill His mission here on earth. Congratulations, congratulations on this your joyous day. Congratulations, congratulations. We wish you all, dear Father. Sometimes the road may be tough and lonesome, and often you may lose your pathway. Then take courage and do remember, Jesus our Savior will walk with you always. Congratulations, congratulations on this your joyous day. Congratulations, congratulations. We wish you all, dear Father, congratulations.
Tak aku boleh sibun ya ke sekolah Simris ke bala ruai sau tenat adu kata-kata. Barok nangingis wak ban syak ruai guntu. Tanpa dan lagi jong ki kehab ke bangin syak ruai. Tek saya sen ku boleh ya ke sekolah Simris. Mentah angin yo ya ke jing keren nak kurs sengkli Eastern Reboy. Bot sa ke jing syat nak balang nongkra adin keren. Nak banwan sekmat. Adap dari sungu yu blay akade kesni abakan mau kerpang bakum kini kesni im hakakor kajai ingli desegen kawan kapor si hakasisin kawan ka ayom teh kerten jong ka Eastern Reboy singkli jungi ngiwan berkitbok Hakane mene las ngo formas makajing khot jong blay ngapat mentang ong hangne ublay lo jet yengi naka kurs singkli hak bangila lang hangne ngadak jing so komen man ngadap tak jing songo ba ublay pang naka kurs singkli napo nong kra po Eastern Reboy jungi bada kene kesngi akan mau kerpang Jongu Andreas kasih singkli kabala ai iso wain ke Jongu Trai yalau Jongu Kun ada potensi kemen kebakrau bang nakakur jungi kalala ban ai yalau Kun Try. Maria ibaga do. Halo. Ngi kursen klei ngipun kaman kajing songo dan ban ai ya nyaw padar Andreas ngiwan ai kabur ngiwan ban ai kajing kaman bakakur kejungiru nilala ban sei kum kawe ka gift hakene arhajar arpu kene ka kur nong kra jungi ngidap dari songo mat Reas ba pi tinggi sekali halo halo kalian kekur ngidap tak sing sungu ngim dan ei hakane kesni ban ai ngisuan ban kit bokit tem kur berak away badia kabalang halo opis mare bang hakame halo teh hakane halo mupis dalam kam nek wok mah tuh mulai te kublai sibun layo yang kena mupis
Te kena sengi ngiwan suona ai kublei bar sungo ngikit bok keruang ya ka kursingkli ya ka sisingkli ka balai lau jong ukun ka briso ka jong utrai bat mai lap yang sobha ngisat kaben ka isten bro ka wei ngayeng hne nang takarteng ka kursingkli bro isten bro ka wei ngangai skam idan hangne RM kurba yo ke DC budun buram jong iru mo ngia kemen lang hangne hakane ka sengi pangiyo wei ulung do po ka kor ka jai ka jungi te kini kintin ki bakdian te klam dala ban songo ngai ko blai ro ya i MLA bodon borom jungi mo bola don rekat hangne dak jing don jungi ngi so sangai dak jing don jungi ngi so he man sim bat ki we ki rong ba DC bodon borom jungi RM kurba mo ngam tharai bakadon kane ka covid mo khandai tengah tharai ba imla ban poeng rem ila poeng ne tingi dap dak jing songo baro kata jing kemen ka bakrau bagi wan sakhi ya kene ka ski jing ai subha jong ka kurs kli sya ka balang ki padar baro ahne bodang ne dengan don ki kerteng ngatip mo nre hang ne ngadon mani itu bangilayo padar singkli arnut hang ne ngidap dak jing kemen bangi kom ka kor ngi so sarong kdiat mo te khulai subun padar fi baro kamjer kerteng su mo khulai subun parar paris pris jungi mo bolawan juan berabor hang te snong jungi bat baju keren khana sister baro iwan sakhi kene kesini sister baro kirang ba balang kinong peniai balang kidon kiwe ki balang ro mo kibon ya sakhi lang kene kesini ngidap ka jing songo ba ka jing keban ka bakrau ha bangi yo kom kene kalat bani kundulang ngidon hang ne presiden yang ka eastern riboh jungi ba frang singkli bat gidon sekretari yang ke Eastern Riboy bat luluin singkli bat ke advisor gidon hang ne alat yang akhi to simmentan oma pi tekini ke jing songo baro ngi ai sha oblei trai kenrat bat baro jing long jing thak sai ke jungu ngi ngai scam ba une andres singkli wolong do sat mai long do soblei mai mo un ai ka duai ka kerpat ka kerpon na ki kur jungi baro ka wei ba nginang la ban mi hadin ngadon mani tu kendiat khatsan sistem hadin manglayo ya sakhayos singkli mo sambi iwe mat kala simpor ban pun hadu khatsan sistem tele se hagoi ka porro une andreas sakhayos hadu andreas khatsan lese na andreas pat arfostem ne sifostem am tip ma te kata ngai ba maki kin ya duajor ya ki para ki parsa ki kor ki jai bakinang la man mi bujili bat ban yalam lenti ya ki we pat kanang ba mapi ki kor singkli ru kimena kemesan ru to duajur umte tangane tu mangin la ban ya kemen ngarang ala temen la semua soban temen ngayo biang sau we pat ter trai ke jing kemen ka bakrau te ai ublein kor khu kor do epi kisni ki por kia bat ki por ki ban nglek bat ki por ban wan ublei un ai ke jing ko jing kia yo understandingly un la ban tre bah hakanok no kat paris ka ba ki bahalor kin safai bat komjoro ime jung i ba song hne higro ngi karmen ba inyo kamet kapo bakya bat ke hinman para bat sistar mo iban long na kaing kasam jung ki bakinang la ban sakri khamba syo tengam doni e sibun 6000 mo ngomon ong epi kublei sibun epi nre ka perthai mentat umdei su 6000 mo umudi bodon borom jung i ula penduk 6000 tingin la bon ong ba 4000 mo kai mentah Ilong arah jarngo, nang bakal long basong set usai. Kublai sibun si jarngo, kublai nukar kuipi. To kunyi himo, aba keren kunyi soyok mesim ki persa. Kerman baki persa jong pi kindang mi bun ki padar. Te kublai sibun kunyi jong ka kur sengkli ubala ai to ka jingkran ka basngau tenah. Mentangin yo kajing ai sngopa naka kur sengkli nongkra hang de mar baka por kamsha nginam ai lat chuban kren kan don tang kajing ai sngopa tela karpat e pada thamai jongi banwan sakmat pat la karpat iki badai ban ai kan kajing ai sngopa banwan sakmat hadin kan ne yen sayo kajing shat na kabalang nongkra apo kajing yalam jong imis rani sengkli ka kerteng jong kajing syat kadai praise of joy hadin kata ngin sayo kajing kren na i fadar paris jong i fadar Augustine
tang chikentin mo nagaleng ka kursan kli no kra unit kadap da kajing kemen ka bakrau bo blay try kenrat ulase yone ukur jongi upara jongi napo jongane ka balang snong no kra bat napo jongane ka snong no kra kum kadak kajing yasnok tilang nagaleng ka nok kra kursan kli unit ka bakan tu pratali ki snong na da nong kra pamerloy pampir mo yong na ta ter hadu pamri o kamut idak ibangi penpau kajing la ijong i kumdo ban yesha namata ka kam ka jong trai ban cakri hagalangka ka bayar kamut i penkup de kane ka jai rendiat lam kum kadak jong i ki kursakli ban pen eringiu yau kur jong i kum uhmen para bau dang la ban cakri kambaha hamta ka kam ka jong trai kedrat te kum tangin khot ya i padar bangin ai kane ka jai rendiat ya subha ki parakur lande ki wai ki lok bangin ya thap tilang kum kadak ka jing kemen hakane ka sing ta kublai shibon Kublai shibun ya ka kursan kli nong khra ko lai tu jing ai snobha si sendan bentang akot iki nong shat praise of joy banwan shakmat ka jing pentip kiwi ki jing ai snobha namar bakapor kamsha ngi da siosi jing shisha ngi kwa babaro ki badai ban ai snobha padar ki de ban ai hang ne tang bakapor kamsha yangi ngin sa pendep hang tai hapo ying jong i padar thamai nam ta ki kiwi ki jing ai ki riu shimet ki seng ki ba mut ban ai snobha ngin pendep haying jong padar Andreas de si sendan mentang ngin yo i ka jing shat praise of joy hadin kata ngin yo ka jing kren nai padar pris jungi padar Augustine Kotala
where fairness, righteousness abound. There is no fakery, treachery. Christ's kingdom is a home with glory. Almighty God, we thank and praise you. Almighty God, we thank and praise you. With all of our being, we praise you. Almighty God, we all praise you. Almighty God, we thank and praise you. Almighty God, we thank and praise you. With all of our being, we praise you. Almighty God. Belashibun iki hybrid kiba lapan ik lo kasap ke jongpi kajing syat kiba itanat belashibun ro imisrani inong penikai inong penkre ikenega jing syat mentang ingin sayo ka jingkren ai Paris Pris jungi ka jingkren ke Melengkot i Father Augustine Kotala hadin kata ingin sayo ka jingkren na i Lengdok Temai jungi i Father Andreas isindan mentang akot i Father Augustine Badon Cekmat. Ngayeng akaketen jogan ka Paris nombo barkawe man sungu ya uble nakabanda kana kasingi ka baitinat uble ula ayeng iwpw man lumkrui akana ka jakka nakabanda kana ka program inda min step u Father Batumai jogan ka sinong kataw Father Andreas Singli ula pilong ka mas baningkong nakabanda jongi akana ka sinong kataw ngiro ya uble nakabanda kana ka jinggerku ba uble ute sekrhai halor kana ka Paris jungi ba halor kana ka sinong kataw nongkra baro kawe akana ka por nga sutenat bani kendu yai MLA bayir jungi MDC lesi unsawan shibit ba DC jungi Madam Purba ba kine ki paralog parajor ki belawan najan bad jingai banwan sene ban yaro yauble ringal bad Father Andreas Singli nagabanda kaneka jinggerku ba uble ula te sekrhai alor jungi dagaba pillong yawu ulingdo ban sakri hok yauble akabri sawain jungu minne akapormas ngalapet apo kayi mane miladon kumba arpong mudki lindo kibala shimin dakamas bakoi akamas banikong jungi Father Andreas andre ngayoi kambun ki sister lese palat shispangur ki sister ki don angne nagabanda kaneka program te ngalayo ka census jong muni usnem baladep 8000 arpo nakana ka parish ngidon minda sanpo wingud ki sister ngidon nakana ka parish ngi kamtame nakashnon romese ngidon kumba kintai ngud ki sister bad ki we pat ki snong ru ngidon khato ka ngud ki sister kendre ki Father ngidon tang saungud nakana ka parish ngi te arngot naka jait singli bad ki we pat ki don Father Felix na lingoy Felix ka jait lingoy bad ki we pat ki don kumba saungud te minne u MLA bayir jungi ulay tu yanga ngidon pala siajar yeng na kana ka jait singli a kana ka riri boy barkabe malla ka jaga ngidon kine ki jait singli yandre tang arngut ki Father kambiang tang arngut ki Father lese malla sansneng ide ban pinmi ki Father Batumai na kana ka parish chungi min rakas nging ako banai ku blek kirpang yai Father Andreas Singli ngila duai kirpan na kabanda jungi akana ka por badingin sa duai biya na kabanda jungi kinamba winyai ne scam akana ka jingkot jongu ble banlong ulingdo si juno tengitip ujisu ukoban bateng yaki kam gejam jungu hakana ka perti udon kam yaki lindo kiriwinia ban tre sisu nagabanda ka burom jungu te ulindo tang ulong tang atiar jongu ble
Kaya kakam ulindo ule, kikam baro uji sulale minba uladon akan keperti. Uji sulayalap, ule ikai, ula trebun kikam bela, ula pinkoid pinkiai ya kibri kibron apren kajingye kajing sutom. Te kaju kakam uji sulale arhajar senem shua, minda ki lindo, ki atiar jongu, kidang bateng akan keperti. Te mafi baro filasutenar sisa ban siminda kemas manikon jongi Father Andreas Lingdo, mene mistep. Ngakeli api ki samla kadnongot fisutenar ban long ki Lingdo ki ruiniam ban tre hok nagabanda kaburom jong ble. Lane banai tialade kamet akamen sim nagabanda kaburom jong ble. Fidon kam tami ki samla shinrang fisu prakad minda kasi filayoyi yakana ka program barakawi te fisu prakad. Ngidon kam ya ki Lingdo. Namar mangi iwan na jengai, manga Father Yubing iwan na 1,000 kilometer jengai wan sene wan trekum kimisteri. Hakata kapor manga ngalawan hinyo posan ausnam siajar kindai seba hinyo posan ngilasim hinyo singi ban poi syakane kari Meghalaya. Ngilawan daka train hinyo singi, hakata kapor ka train do kalayad daka duyong mo abagila poi sa Shillong te bangi baro lakalong sisa bayong sisa ngidor kamban pujili kini kejain baro. Te minda kamsuk nagabanda ki Father baro bantre akanaka tain jongi namar ngidon kat santeli ki jilaniam akanaka seta lamengi baro kawi. Te ngilayo we bisa batmai jongiru bisa nagabanda ka jilaniam Shillong bisa Victor Lindo ulong warchi bisa bayir jongi minda. Tengin seduai nagabanda ki Father, ki Bishop, ki nong trebalang. Kenapa ngi bateng ya ki kam gijam jongu Jisu akan ke perti ke baminda, akan ke juga baminda. Te sashi sendru ngai boleh ya pi baro, ngayoi ki paralo ki balawan nong stoin na ramblang na sorsilon na keleng-geleng. Filawan sene ban ya royau ble, ngongu yau ble, pindon borom yau ble nagabanda kena ke jinggerku, bau ble ute sekrhai halor kena ke Paris. Haka juga por Fidon Kamru ban kesan ya kidi ki Father batumai limba ka jinduai jumpi namar mangi imde ki angel ngilong ki brio kum mafi ngidon la ka jong ka jinduna ka jintlot ka jimbambiang yande mafi Fidon Kam ban kesan yangi limba ka jinduai jumpi te duai kerpang ka inga sem jumpi limba ka jinduai jumpi ka inga sem jumpi ngangit skem ngilawan pinmi bun ki Lingdo nagabanda ka tain bantre akabri sowan jong utrai ubleyun sekerku ke doya pi duailam nakwanda jong iwe peiwe Kublai shibune Father namta kiti jingkran ai mensim ke jong pi ka ne ka jingle niam mata kasngi kan long ka thali lada kum ukpa pape ka ne parish imdon lang de kublai shibun de jing don lang jong pi pat kumjur ke jing kren ke jong pi te menta ngin sa yo ka jing kren na I Father thamai jongi Father Andreas adin kata ngin sa yo ya ke jing kren sangu na yang kasem bat penkut ada ke jing duai na I Father Atanas Karketa ngin sa yo ke jing duai penkut na I decision dan menta kot ya I Father Andreas panwan syakmat Hakaban kong ngasengu ya blai terkenrat ba ai nga ba jepi ya kena kemet ke bukoj bakhia ba hadu kane ke klimat ko aban pen pau yisungu ya imei pa jonga wada imdan shu akhir klapatai namar kilapun lakha pensan yang bala ril semaru yang hadu adangka hadu mentah sekeblai shibun pi mai kamcuru ikin man ki junga ki bedon hang ne mentah apan pau ya jisengu ya pedar Augustine bedai parish prish nganong po parish kamjuru ya ki pedar drop ki bala pan shkain lem jenga ban aimen sim jenga haman ki por bangawan chuti kamjuru mentah kasngi ke blai shibun ya pi padar in a very special way. I would like to express my sincere thanks to Father Atanas Karketa, my rector.
for molding and forming me to be a true religious. So thank you, Father. Ngai kubleru yai Father Sakir Singli ibala pediang banlongi MSC mentakasngi. So kublei shibun yapi Father. Ngai kubleru yaki biabaro ki Father MSFS. Kemjuro ya baro ki Father ki bawan najan mada cengai ki balapan pencengai mentakasngi bat nga. So kublei shibun yapi Father iwe perwe to blei unku kedo yapi. Ngai kubleru yaki sister ki bana Saint Mary's. Kam tamlele sister Lily. Sister Elinda bat kiwe pet sister ki balapan crash tom balat fresh tom hagaban pen pu pen ping ya kene ke yin mane ya kene ke duan ke dupat so kublai shibun ya pi sister ngasenguru ya ki sister baro ki bawan najan mada cengai kublai shibun ko sisters pila wan bana shimenta hakene ke mas fan kong junga so kublai shibun ya pi ai bo blai ungku ku do ya pi iwe pai iwe ngamla klem na penpau ya ke jisengu ke bakrau ya MLA jongi iba Melbourne Sim MDC jongi iba Balajit Rani DC jongi iba ikong RM Kurba bat kiwe bat kiriu pau khmat ki bala yarap yang habun kiliang so ke blai shibun ya pi ya jile bha jong pi na duai na kamta jong pi ba blai na kerku ya pi bat ki bahin sam jong pi kublai shibuna ngai kublai ru yai ba steril nang rumi bala trish tom bat nga man kisngi so kublai shibun ya pi ba to ai ba blai ru un kerku ya pi ba ki sam jong pi ngai kublai ru ya irang ba shnong jongi ba selsten sungkle bede irang ba shnong iba delbet sungkle bede irang ba balang ki irang ba dong baro kisang long kami kisang semla baca pi ko heb ko beret ko shibun eba pila am sim jenga ba pijarap jenga nadu basdang do kini jin pen kre hadu menta so ko shibun ya pi na duai ram ta chung pi ba blai un ku ko do ya pi iwe pe iwe na ko ro ya ki choir bala ruai subha menta si ba de na ba jin ruai chung ki kena jin le nyam jungi kala shangkun hadu kata ya nga ai ko blai kerpang ya ki choir baro hak jin lam jong ikong Jocelyn Marngar bekinang put ang tiam baro ko blai shibun ya pi to blai ung kerku ke do ya pi nga senguru ya ki bedai ben pej ya kaliang kabam kadi ki ki decoration community ki traffic community ki sound system in charges ki volunteer but ki brin page ki light but ki but ki page ki community ki ba per ngai ko blai pi we to ai ba blai ko khu ya pi unang ri ju smart pi no ai pi ka met ka ba koi ba khia ko blai shibun pi we ngai ko blai ru ya pi ki pa ki jong blai pe wan ban pan chngai lem hakane ka sui so ko blai ya pi baro kublai shibun ya pi iwe kublai shibun ta kublai shibun i Father Thamai ibala ai ketuka jingkran sngaungu kublai shibun te namar ba i MLA budan borom jungi i haban leit asasya ka ka program te nakaleng kaying kasem ki kwa ban pau ka jing sngaungu te ngakot ya i Sister Celestina medu jong ini Father Thamai ba in wan sakmat ban ai kene jing ai sngubha ban karpat i MLA jungi ban wan sakmat i MLA jungi i lahirap sebun mensim man penbeng ya kasau sistem jong kana kasngi kisuki ki wegi jing don kam ki babun kaliang kapisah tengkaru tingis ngangu ya i MLA badan borom jingi nam tak de jingrap sebun mensim jongpi de yang kasam ka kwa ban penpau jing sngu ta ini idak barit
Te mentangin yo ya ka jingkren sngeungu na ka yeng ka sem. Ngakot ya I Sister Celestina ban ai kene ka jingkren sngeungu. Te na kaliang kayeng kasem ngis ngangu si bun ya kejingwan jong pi abang ape ikene mo yi pi bun ki padar sister ben jong akalong kabakraw ngala juban ong pi ngala he lupa abang yi pi kejing kemen kadang he susu ta ku ble si bun ya kajing wan jong pi kapen kemen hayangi agini gi por ki bangi dang pen kre ni ong ngin le kumno henry ngin ong pe ake kibru kun wan na em tamar kane ka perteru kalong kumne henry ngi ong ngin wayo ble tang ba habangi sedang pen kre kumne paro kisnong ge tau ki la akti met bat men sim na kabanta kane lada kane ka celebration jongi kalong kabayai baik kadai kejing trestom jong pi te nyem la ban pen pawe kejing songu ngidap sisa da kejing kemen jengi mo ki bahayin jong abar kho gi kwa ban ai ku ble pi en rem don por mo la de ka por bam don ap den jong pi ru ki barak wa ban leng te kum kejing songu jengi ngi khot sangom ha ya ki padar sister badi MDC jungi ban yang kenang ba kini ki skna samla kin IP iwi ijing ai sangom bhai barit ki ba ngi kwa ban pen pau sepi ma te ki kena samla kin sawan ban ai sangom bhai yang ki padar sister badi MDC jungi bakin tip kini kena samla jungi kat sakaba fidan one minute dengi ni khot ya I MDC RM kurba banwan sini sakmat he to ili ana bara khot di kat beja te kenang begini kena samla jengi kintip ngi khot ngab haya ki padar sister bandiang bakin tip sa epidan Tengi kuat sengah harap ba ya presiden jong kakur ba di ba perlat ban yang ba kin lak ban ai ya pikum kadak kejing sungu jengi bat ya ki bradar ro ki badan hang ne te kum kata kaji sungu ya kini ki pada sister bat kinong ya rap jengi sungum bahagi pai ba tap kti te kat bahagi ne ki kena samla jengi kedang ya ban ai kini ki persen bari jengi te ngan chupuleno namar ba kasngi kala laj kala lej mo tengin nam la shuban sa chene te
ngapan ma be phi yo le se ngam la ban ai khuble ya baro namar ba ngai isu pun bahagi ki bawan hajwa ba ki bawan hadin te nga ai khuble kelum ya baro ba nadu ki barit hadu ki bahe ki bawan na jan ba ajingai khuble shi bun ya ka jingwan pen kemen jong piengi te nga chupuleno wut nang ba ngil yo balik ba ma kaji sengu jengi kale saya Padar Agustin Kutala iba dei Paris Pris jengi iba latre sitom iba lawan pe saya jengi ru ka kebadan kam bat ila pentip ru ya kirang bak balang ya katikis bat ya kiwe pat gisnong bandua naman tau hep jengi ma Padar Andreas te aku boleh sibun Padar ya kijing tre sitom jeng pi te nya aku pleru ya ki konben ki bamarjan jengi kum ka konben na nong po ma nang nera St. Mary's na ki MC sisters nang Thai bat ki weru ki konben ki bana barniru ki lawan sini ma nya ai kuble kulum ya ki Padar ngim tip syu ki sengayu nang ta ki bawan paro ki bala kibala respons ya kajing khot jengi te ku ble shi pun ya baro ma kam tam kat ki bawan na jana na jengai ni we are grateful to Father Athanas Kerketa the director of MSFS studies there in Shillong. He came, we went to invite him, but he is willingly to come, and we are grateful to you. And all the fathers from the MSFS fathers for coming, for the support and the encouragement that, and the spiritual guide that you have given to Andreas. And now from the family, we are handing over to you. Please continue to help him. We are trying to support him, we are encouraging him, but then he is yours now, so please help him to go ahead. Ya aku pleru ya ki sister ki bawan na keleng ki bawan na jan bana jingai habang ape na ni ngami isu na marba ka kariam ka per mo te nya aku ple kelum lut ya baro ki bawan bana jan bana jingai mo ki sister jingi ki bawan na ka provincial long ki bala present ki committee ki ba per ngim la suban ban mo na baro ki ngai iba ki community jingi ki lawan te aku ple shi bun sisters ya ka jing support jing pi mo ka jing Iman Sim jong pi ka jing Petman jong pi ong ukun ru jongi ukun persa jongi barok mde tang jong pi mo ya kita barok khoi ngai ku ble sibun ya ki jing dua jong pi ro don up don ki kon ben ru ki bala ya rab nga mo ku ble sibun ikta barok te ku ble sibun ya i provincial mo landa imla banwan hang neru ibala support ingi ba encourage ingi mo te ngai ku ble sibun kam ta kini ki Star FMA jongi ki ba wan sene mo ya aku belajar pang ya isista lili enong rang ibala tresitom ila penkrena do mensuai ke decoration ada kene decoration kepada hane kalong ke internet ke de jing tresitom jung ta aku belajar pun isista lili na ke banta ke jing tresitom jung pi bat ki group jung pi ke bayarap pi ngi sngawo sipun ya MLA jingi ibala kerki mata bapli la lej ma te iba Meral Bon ibala karsyan ngi ibala wan se yeng ban pe ya jing rap wa ki jing don kam jingi mo te ila airu ya kinik syuki ki ba ngila ba pendon kam anta ka sound system ro ila ai mo bat ka pisar kala ila ya rap ngi te ngi ai ku play shibuni wat lada im don hang ne mo ila lej bat ngi duai ba ublen kar khuya kayeng ka sem jing ya MDC nong po iba balajit Rani ba imla banwan menta tengi aku play sibun ro ye namar ba ila aya katai ka pandal
pimpat na don katukat ne kemampat poi sayeng mo pin sai ke pandal ke internet ha te ila karsian mai ila ai ke pisa ila ai jing don kam ila pe jing don kam jengi tengi ai kuble shibon ya iru bat ila pharu ya ki nong tre ki bat tre miet bat mensngi mo hakatem jong iba janam bat ki group jong ki bala tre miet bat mensngi la jan shityo ki la tre shitom te kila pen bahaya ka ya ka pendel jengi te ngi kuble shi bun ya ping ngi ai kuble ru ya i MLA jong ka jirang iba sustainer sotun iba la kenrong tenrong lem ya ki jing ya ka yin ka sem jengi la phai ya ki jing rap jong i sengi mo te ngi ai kuble ru shi bun ya i MLA jong jong ka jirang ya kubleru ya IDC jengi Smith RM korba ibala ailat ingi ban pelong ya kane kamas aingu hakne apo kasnong jengi kubleshi bun kidon bun bahagi ba ajing yarap yangi kiba aingi kane katai mo kiba yarap ingi hakaliang kapisa hakaliang ka kajing don kam jong kaying anang ta kibawan ai ru ya kajing ban pensilur ingi mo te kibun ha kidon kibana nong stoy kidon kibana rang blang mo kidon kibana nena shinong kiba aimet bat mensim mo te ngin sipule ke teng jengki kidon maap yang ladangam laban ban onglut ya ki kiba kitu kiba la kersian ingi mo namar ki ai halenti yo nyem la ban lum te ya baro kitu kiba ai jingker shew ngi ai kubleshi bon ya iba Ba las mana marngar iba William nong room bat ki paralo jeng ikong kandidas Dr. Juditas senjuk rang ba zun ke bandriu balang paham rio balang paham skun balang lom berni bat kiwe iba Markus School Martin ba Rinol kar kamni ba Joseph Sinclair ba Ellison Macri kum kiseng KSU kiseng HYC bat MPSO kimai ka seng mai prang bat ki self help group jong kane ka nong kra ki konben Saint Mary's nong kra ki Saint Stephen na nong po ki Sister MC na tay na laklis tu a colony te kila yarap bengi mo kila yarap pun ha gino kiliang kila one page yin jingi ke ke bangi don kam te ya ke bangi la yo menta kide ki konben ki balawan ai sungop hayengi te ku ble shi pun ya ki jing ai sungop ha jong pi ya ka yin kasem jong in sister tingen ibalawan page ong ki jing don yo le se pimla ban kan mau ki badon kam haden kata ki lawan page ba ki lawan ai ka jing ai sungop ha jong ki irang ba balang baro jong ka Paris jongi ki katekis ki pastor ki temen basan bat baro hang ne ngidon ki wepat ki jat nyam kumbala ong mene Henry hakane ka kam jong umplay bat ka jing jingi ka long kabayateli nya da trelang bat kia kersan lem yangi wat hak jing tre hak ki baro ya iba PS tour bat ikong Mariam Maring ya ki jing kersan jengki ESP iba Nasarius Lamare ya ke jing kersian jong Pero ni akar pangkarpang ya kiseng long kemi jing ai kuple karpang ya kiseng long kemi seng samla jong kasinong nong kra ya iba balang nong kra bat katim jeng iba Edelbert Sengkli iba la treshitom ibam juong ka bangin dan kam sam hayarap ingi namarba kisim ya kan ka jing paniai kisim na kasinong rang ya ka balang sinong bar kasinong ro kayarap mo bun ki ba kidon kam hang tai kim ong yangi kila penlut na kapla jengki mo te kuple sipun ya ka jing treshitom jengpi ya i kamtam ya rang ba sinong ba threat Singkli iba pek lut ya
kijing don kam jingi ba iba le chane chatai nak banta kane kam bat ya ka dorbar shnong barok ko wei ya khoble ki nong shet nong tiu ki bala treshi tom chatai sha ying jingi ma don up den jengki ki bam la shu ban wan mas namar ba ki pen kre ka bam ka di jingi ya khoble ru ya kini ki nong shat ki bala wan ra yo hep na do nang tai mo ki shat ka jing shat ten rai ki bala pen pu pen ping ki bala pen kmen yangi ta khoble shi bun ma piru pila treshi tom pila practice bat kine ki baro khoi ka jing kreat ka jing shit pila sha mo de nakaling kayin kasem jengi kulari pitang man ai ki jing duai ya khoble ru ya kinong snapandal jong ka group jong iba janam ila aru ila khet ekitiar ki ba pandan kam haka ya ka ban boy ekijing pam jing di mo I thet but I one aneng kong yangi bangin pandan kam eki te ki don setai ngi ai kopleru ya ka PAC ba ai mingi kaseng kur sengkli riboy ki ba kersan met bat mensim ki kur sengkli pelun I kong Teresa timong bat iba rit ya kopleru sibon ya ifadal sakayus sengkli ibade ihulia mentaka singi mo duhalia ibala treshitam ngitang syu ong mangi ngi ong bek ba mon ngem ong sure padari ong ba ban yarap yangi ila kloi banwan bat lawan adu men imut banwan men mit hendai ila lei phai biang bat iya kijing don kam jingi kita ki baro khoi bai treshitam ai khoble sibon ya kijing tresung phi ngai khoble kerpang ru ya kadong paham sning setai mo hang tai ngi kidon bun balaya klet lang mo kidon ki pastor kidon ki temen basan bat ki we pat ki jai niam henre ki treshitom ka jing yai ka jing penyai mentakas ngi ka dei ka ki treshitom maki mo ki tre ki le ya katuka ka gate hang tai ru mo te baro ki jing shet ki jing tiu ki jing lut ki treshitom maki te ngi ai kopleru ya choir ki barat wise ngotenat na ka banta jingi ma te ngi ai kopleru ya ki para bange jingi ki banga sa station nong stoin ma ya ikong Maria ikong Lila iba Michael Martong iba Christopher iba Davin rang ba balang jong kaplang dilon iba Buyones ba Benson nakayeng kasem jong I Father Sakayus akayeng kasem jong iba Cyril ba April nong room kong na timong kong Margaret Branson nalong bat iba Binden sengkli de ngamla ban ngalapan mat pena ban ko ngamla ban ai kuble lut ya baro to tiang ya kene kajing ai singu kajing panpau jing sungu jingi ladang aklet ya no som phamap ingi mat ha kene ka por ngan ai kelum ya baro ya kajing treshi tom jong pi ya kajing wan jong pi ba kajing wan pentingan jong pi na kajing kasem jingi ngedap da kajing kemen mat kajing kemen jingi mentakas ngi ngimla suban penpau namar babale yu pi ki bawan sene pi ai men semengi te tang si kentin menta nya ai khoble ya baro klem dan ya no ladang akum klet ya no sa ai khoble sibon mah te menta dengan sa ano ya kine ki bapaniat namar ka dero kapor bon ap den jong pi don ap den jong pi ki bade ban le shadow sha umswai shadow sha plang di loin sha kaleng mo te kapor kaladir te koble shibun ya baro to koble shibun meidu gitu ki tin ai koble ki jong pi nak manta jong I paro koble shibun tingin na Muslim ya kapor manta I invite Father Athanas to wind up this program with a prayer. Good afternoon to all of you. Dear brothers and sisters, without prolonging much,
I wish to sincerely thank the parents of Brother Andreas for offering him to the church through the missionaries of St. Francis de Sales. And I wish only this, as we say, as the leader is, so the community. Please pray for him. Pray for all the priests. Pray for all the religious, that our church may become a holy, Catholic, apostolic, and living community. Thank you very much. Thank you for everything that you have done. And the last word, of course, brothers and sisters, you know, the story of Fulton Jason, how he became the priest and bishop. As a young boy, he was serving during the confirmation when the bishop was there. And he was holding in the hand the water and the wine. And as a young boy, he was frightened. And then out of fear, the wine and water fell down. And then he was literally shivering, frightened. What would Bishop say? At the end of the Mass, when they went to the sacristy, the Archbishop called him and said, "My son, you are going to be a great bishop. You are going to be a great preacher." And that's what he became. So please pray for more vocations to lead, guide our church. Thank you very much. May God bless all of us. Thank you so much, Father, for your word of inspiration. Thank you. The program ngila poi sya kapakun gajing pat mana kalong kumne jing sisa barok nangi kwa banai pe ya gajing jong i Father Andreas namar bakajaka kalong kabakiem te ngi kerpat dak bas ngeurit ngin ailat chwa ki Father ki sister ki invitees ki bala sya khot ngeu ba bakin yale chwa sing jong i Father Andreas ki para bangi ki bawan na ki balang sinong na ki wi ki parish kin ngau ba bandrung hang ne ha hol kadon ka jingbam ka bala penkre dak benta ka jong pi ngau ba banam ya lek pai thli sela ki ying ki sem ki jong pi ka jingbam ngila penkre te la da phim ya bam kan chu sabe tingir pat ya pi ngau ba baro ki ba yawan hang ne ba pin ya lek nam ta ka bam te baro ki father ki sister kin ne lek chate na benta ka jingbam sai sin ngai kuble ya baro ki ba shim benta ngane program ki nong shat ki nong ruai ki nong kren baro ki bayo dan banta kublai shibune ublein kurkuy pi kane ke program nongkot kalawai kublai te shibit ndak ada bam kan sadon ka adoration kane ka jing ka mane sakramen hang ne ha mane te kito ke ba don kapor ka ba keluj subha panya ap sibit